Saising ai kublai pilang baro ki pajba ki bapuk mbai ya kani channel ya ka bangadon mentahang ni bat iba moskran dan bangar kublai sibun ba ya ka por ka ba kodo ka jongpi ulong ru uno yalam rang ba jong ka MC toda mila ba kulen lengkot ya kani bat ni kwa na kaliang jonga nga kwa man ya don rekan bat pi hadin ka ba pi la long kumuno yalam jong pinong nya bat ki trai trok hapo jong jalan neglia Nula banan hiru ika cisisa bahagi ni isnam ke beradab la hak kidai hak itan was Khasi Hills district kamtam itan calang thang duyong hang ne kala mi tengkai jing ya huri hura kada du ba kini ki ai dala ban penbek do hak por ke ba kendiat kada du ba nakalang joki ka nakalang jok district administration balok kunjuru nakalang jong ka jing besar high court juga jalami galia kalawan ban turkla dalide nakamta ban penbek do kini ki borok Dele singi laban ong ba kene kolong ka senjam yu iru ka ai ka bajia po jong ka foreign alloy kene ka ruang ai ka ba mi hang toru yu i ba pi pidon hakmat na kamtaban kren ai halor jong kene kamat nang ta susu yu iru hakini ki benai ka adap ya ka ai ka bajia sabar jong ka jala ya ka we ni ki nong ya trok ulasha sho bom haki barjala nagle jong pi lambar ka kenhut ka jong pi plaban lek ka tegi jaka ban peni da kata kajing long nong yalam gojong pi kat hadu ba kutu utrai ba lale atau kam ulawan hapo full station ban panmap ban compromise no itu ki baro ba kani kalong ka ka ba penlong ya ki nong sosna hapo jo jala gojong i ban sim kum utau no yalam bat ha kini ki tayo ki beladap jonom nai yu i kadong ka ji ki ka ba chirkhai bha khamtam ha ga ba phip le tangkhu bat kini ki simen plan hapo jok jalami galia kat hadu ba phila kidon ki paranong yalam ki jong phiru ki basa kam laram bakla laingut de sangut kumta te phla sha kam nata phla sha sepatok nata hadu ba ui ki jikra khatlai trik hadin ba phila mi na patok na phla yo bane kran ba goman ba yu iru menen ha ka arpun yo trik phla yo ru bane kran ngadon kat tu kan ne ki jingkali ke bang kwaban kali hak mar jong pi mata bang don mak mat hangi ngasku tho ba por jong pi khimpalat handai na ka jing na kali jong ang la jupun bor na ko ka sngi skoi pat kat hadu bang anda yo bani kendu yo pi te menta sisang le bani kendu ban ya kran mar khmat ba pi hak bi dei bat kan ka por khlip mar ka mata ba pilong kum oni alam jong kan ka kunhon jong nang nya ba ki trai trok hapo jong jalam galia pi bi e ki ti mat jing dawa ki jong pi kat hadu ba kal pelong pi ban ki bat ban sakam Kublai sibun ya hybrid mo i ba pila pelat ya kapor ka ba koridor ko jong piru umju ba nginyo banyak keren kumni na kabanta ka jing balang jong kibabun balang bar ka jing wan ka jong pi ngai ba kan long ka jing koridor ndei tang yanga na ya piru kum don ba kum unong utrai ban penmi ya kani ka channel bipidon la ka jong ka YouTube channel nak banta ban pensyai ya ki ki mat ki bom syai hapeng jong ilang barok khoj lang ba ka jing persutu ko jong pi nak kapor sa kapor che ka jing persyang ko jong pi ngila pet ba kalong ka jing kerku hi ya ki bobun balang ki bom sutu ba ya ki mat babun lang ba ka jing pensyai ko jong pi ka bajanai la bun ki ban sutu ya ki mat ki ba kham e mo ha ka bajia ha ka imlang ka salang ngait ba kani ka jing ya kan jonga bat pi menta kan long namta ka jing balang jong borok ji kan kamdei na benta jonga kamdei tang namta ka channel jong pi hendai kan wanra ka jing balang bat ka jing ya shailang ya kimat ki ba e ba ti teng la dang isupet tang ki news channel la ni kot khubor nimla ban yo ya ban ya thir ba na mangi hap kran bet tang ki point mo ngait ba kani ka jing ya thir bat pi ka wanra ya ka kanyang isu kambah kanyang kimat dia bagi pai baru kin sutu kambah ya kamat ke ba ngiyayat na kabanta ban penbalang ya borokhan ti halo kata kajing ong kajong pi ba kita kijing ya denti jong ka jongi kum ka konhun jong kinong nya trok ba trai trok ngit skam ba kamde ya kajing alam ko jonga kamde kajing start jong kajing alam ko jonga kamde ka kajing la ka jonga Henry ngan ya keren ya kajing isya kadai ba kum ka kenhun ngidon ki riwang ba ki long kemi
ki samla kente be senrang ki badon ki nadu kinong nya trok bat ki trai trok ke ba de ke jingla ka jongki de ke jing ya teli ka jongki de bang ya railang ya kirai de bang ngi ya shania iwe ba de ke jing ya turlang ka jongi ka bangila banyo ya kita ki jing uso ubasa iso aki benta pa pero bangila ya janti wat bangile sudu sabar jelaru kam de tanga bor jongi jonga kumunong alam hari ka bor ka jing ya telilang jongi kum ka kanhun bat mde tang jong ka kanhun jongi kum nong nya trok kita trok haduk bangile sabar ka de ka kan gidon kinhun jong ki asosian pa pero na du ki arsyaka ki balik lang bat ngi ki balik trailang bat ngi hadu ki lokal taksi hadu ki tourist hadu ki don na ki jong ki truk mo ki kinja asen truk ki don bun ba fer tengi ya teli lang ka we te la don ru ka jing ya mat phang bangi la sya yong ha ta ka senjuk ki kali kamai jong ka beri nyo trap ka bala mat phang hi da ki we para no alam jong ka jogi asen ba fer ti kan ni ban penlong long ka we kum ki kali kamai ka ni long ka we kamut nadu ki kali beri hadu ki kali nadu ki arsakai ki ngi trei hun men sim ngi kersan we bat ngi dek saduk sabaru ki ya snok tilang ngi but lang long idon katakan hun ban ya long ka we kan te kabor kam de tang jonga kumbu chairman lan upasanjan jonga truk megalia commercial truck ono asian ban shim ya takaburam handai ya tu isyapi ka de ke jinga terlang jong barok khait kata ka bangila ban le kita barok khait no te halor kata ka benta ka ba pi kali yangi halor kini ki jingjia ki ba dangshan no ngalai i kini tube jong pi ka ba ngi internet babun ba ngalai i ba kila ya share ya ka jingkran ke jong pi kajing pensyai kajing pi kajing budin jong pi ya kani kajing ki nakadau try pi kwa bantip kampha mo bantip kampha namar pila budin ya kani nang ba ki pai ba kin syai ma bubun ki pai ba ki dang sai ko umdum ladang sipai tang ki news channel pi kani kamat ka ba ngila submit ki don nyau tuli ngida kajing kran kajing ngila don nyau tuli ki mat ki ba ki parade khot ki jongi ki ba de ki try trok ban nya trok ki syam jing ba halor kan di kabenta ba ya dei bat ki cement plant ke cement plant ka jing syam jing mdei tang jing syam jing ba ki yo ya kador dei ki jing syak nyot ru hagi benta ba per kum balong ki we ki mat bangi kit jing kit kemut ngi let mi hi lada ki prad khot ki jongi ki ya kendu jing bat ngi song lang ka general meeting bat ngi rai lang nang ta ngi sabu jing tho tekani kecing ki jongi bagi cement factory kamde ke ba kendit kensan ke ba syujia rangkat ngila ya kani nadu jan sedang usnam dan usnam man kalenti ke bangiat kalong bangin aishwa daka karukomi ya aishwa daka jing tho baladin ba kini ki maria kani lalam kemat ya kani ke jing ki da ke badai na janti hills maka ngi don lang baro oshimeklia haka asion ke jongi ke ngila ya ki benta ba per jogi distrik ba per ban penyo ialah ka jong ka hok ban ngele ban penbe ki jing bangi ya kendu ki jing kit ki ba per ti ya kan ni ka jing yalang la alam khanat da ki ka badai na janti hills lawan ra ya ka jing ti nakal yang jong kin ki paradukot jong i badai na janti hills kila yalam khamat bat kilawan ra jing alang bat ngila shimlang da ka wi ka jing arang is ngodei ban hap shim ya kata ka jing mal amat mdei tanah janti hills dai amat baro khot ki be dei kam la ni ki ba ya don bentalang ban kit ban ba la ni ban ya kamai ke ji bat kini cement plant te adin ke jing rai ka jongi ngila ya rai bat ngilawan rai ki jing bat ya kita ki jing ki bangila tho ang ni ngila submit syaki cement plant bat naliang jahat ke bala submit ngila don ki jing yalang ki ba per bat khamtam bat u kli sinshar jongka district deputy commissioner jongka East Gentile district rangkat berki SP teng lawan West Gentile kata ka jing khot ya keren bangkat berkini kitrai mdei kitrai kidei ki kenja manager ngila nong kinong pej maki ong mangim dei kitrai kidei ki kenja nong pej kin padei kitrai kidei kenja manager lani kinong pej ya kato ki plan badi ki cement plan ngile isong jing alang la kumba swaban poi jing ki la isong kumba arsin ni te hadin ke jing ki ru la isong sisin ki mat ki jing dawa ki long kumni
Kadai kebadan kong kapa kimat bagi dawa kini kita try trok nyak trok halor kajing bom mi su bankit ya uni simen bat klingka kan. Kajing bom mi su bankit kan ya kador. Te ki kim kwa ban pan ya kanu kador ka ba heru nreiba nomar ba ka sorkar kladon ban pas ka sorkar ya kador ru. Bi ka sorkar kla pas ya kador. Mar kladon gijing ya ki ba de bro bi menswa. Te ka sorkar ka pas ya kador kalong kadon ke por balak pas kandai tengka don ki por ki bagi ai biang mara ubenai Februari jong aja arpo la pas ban ai kandai tengka ha ubenai September la don ke jing pas ya kador nyau tengka hadu khatwei tengka kata kador bagi thok kan da sorkar te na hadin pat na kaliang jong cement factory pat ki ai ya kador ka barit na barit tam dikini try trok pan ya trok kam tam ki bari na try jela pi namar begini ki cement factory ki don lagi jong ki trok ru ki babun ba ki trok lagi hajar teli ki cement plant kan te don sekini ki kali ki badai na barjela ki badai try de kini ki transporter ki wan bu transporter jani ke company transporter jong ki juga por ki bu bat kali te kemut ka kedor kabar syaknat ka de beja ki try jela te nakali yang jongi ngila ya ong ngila bu ka jing dawa ba ay ngi da kador ka bala bu dok sorkar kababiang bat kababej ba kababit kan kabadunwa ru kabaduna tam le kamlong babun tam ru him kwa ni ong ya sorkar ba ai bet yang ikarit kabalong kaban kamlong fix kaban ya imlang kan kata kador te kata kadega kajing dawa ka jungi halor kador bangi kit ngiba banyo kababiang lang to kabaar ngibu ya kani ka bangi tho ki ong priority loading by the local trucks owners pi balengi penmi ya kani ba banyo kejing yo kit kaba daki ki try trok ki badai naki try jelah lokal mo te balengi bu ya kani namar kani kawan ra jing lada pipe ya kini channel ru mde bawan ra tang mangi kinong alam lani try trok kila keren ru wad ki driver hiru ki driver kinong nya kali kan kinong nya kali kani kejing kolong ba bidawa ya kani ya nalor kador hap ong ba priority ke badan kong kade ya ki lokal namar ba kini ki cement plant nani ki factory ba per ba ki wan ban ya ban seng factory ya ni philap em ha ki public hearing lani philap ni jing tho per ka sarkar kong bait ba priority for local first kamut ba ka kam ka ban kong ko ba kong san kolong ya ki try jelas wa ke ga ba ki try jela ki la ban tray ta kam kamut kin tray so maki ya ka bomla kamut ngimla kan ban syubat jubor ba ngin tray mangi bomla kamut bomla kamut la menora na ba ti henry kini nong nya truk ba tray truk mak cement factory gladon arfos nem ye menswa dena ti kamut ba kila ya chwa pi ka kam kisa wanra ni jinge kini mno kini ki truk ke bade ki tray jela ba nong nya tray jel ka ba kile kit cement kila poi sa cement plan sa tai lit up trip te kamut ba kim yo la sa penyeng ki kan ta ba kilit pan trip na kitu ki cement plan ki ong ai kit yangi ai ba yangi bangi ko trip ki ong ngim don order ngim don ban pakit di AAP ti kitu ki jongi pan ki up daki ta yo datang sta yo lang biang mo teng gila ya tu hi prepek kubor ne bapa mangi ki don baong bangi abdu arta yo lai te yo kamut bat nong but hang tu la syusyong be hang tu la syubam be don hang tu be tu ba la lut ka bai bam mo la syusyet hang tu la syubam hang tu don hang tu da ki kilo kilut ki kau ba ki tu i de ki trai kali o ba ki nong nya kali hau haki ni ki kot kubor ma ki news channel ba phila i la dai pai ba ro i kata te ka ba susi ke jongki belengi bu yang ni kolong ba jawan ki kini kali jongki barjela dawan kini kali jongki ni ki try factory kamut Maria lej. Lada kini kita nak jela kiong ailut lem seengi kiong ba em don order. Pi. Tikini ki adin ba kini ki try jela ki nongnya kali try jela bat ki nong but kali jong ki try jela. Hadin kali yang slam di tayo di arta yo ki lai tayo. Kilem no ki don kan ni ka jing wan khot kan wan ong ki. Magili i ba kila sa da kita yo. Ki ong ba kadon kamar ba pinlut mentah tang sikali ki ong ta. Tang sikali ni ar kali. Te lada pilet te hakador ka barit kilet lada pimlet kemut umla ban penlet
long kata ka long ba ki sim ka bu ki knyot ken te kini kita rai kila yo iya kata ka buit jongki ka plan jongki ka long ba kini kim dan jakashu nama kila abdi kita yo te kini ki jongi ru akila ya thui ikut kubor ru lada pi i long ba kut kubor keran hi dala demo da ba shai ki wan ban karsan ya ka jing ya ki ka jongi shatai basdang se jantils kamut ba kini ki ong ba ngim don lat sudah kumai bai bam ru lalut don shu ti nang tapat kamut saying ru hablit no mo ngilit pai kum no te tang ban lai ka lit pai thli la shukit la kit no yo to umar ha ka tang ban lai i bai punyang kam dei su ban lai bai kali la ni bai trai kali tang ban yo lit pai lat ka lit pai thli lat ka du nong kamut la shukit ju bore ta kamar te halor kata kanong rim ga jing sak nyot ben kadang ibu ya kani ka poin ka baar kolong ba ban lai kita sak nyot ngong ba lada pil aya ka doru pide ban ai lut nan kong yiki try kali namar balai ngi pan kerpang ya kani kalong ba ngi kum ki try trok lani kum ki asion ba per ngi lalu mi jingalang ngi tip sai ba ki trok ki jongi kim patlong e ya khmat jong ki trok jong kini ki barjela lani ki try cement factory ki don arajar ki jongi ki don e no ladang ya ngi da ya simentalang sim kenji kailang bat ka ngile show meeting menin na por bang ngile show bane je kendu bat kini ke sarkar ngila don gajing shong lang bat kani ka East Gentil Truck Association ka Gentil Truck Association na dia kenyi kali jungi baro khot kita don ruspa ta kamut haba jungi ki don ruspa ta kamut patlong spawa ya patlong spawa try ka bagi don truck kini ki try factory bat kini barjala pat don spawa tengi sutu ba ladangi dawa ya kani kebenta ban lut swa de kitrai jela kamut kapat katai te ya factory ru pisu tu tengi kamut ni don ruspa kamut ra kali jungi bro ruspa sisen lut kin don kin swan pai mare lut teng kita yo lut tang arspa sisngi sispa sanpo sisngi teladang ila deblut mangi kata kapat kata factory te hadin pat kamut ki factory ki salut ke ni kali jungki kata ka de kajing tumu jungi ban bu ya ni ka poin ka baar kamut ba khanang banginom sa le ben gen ki try jela khanang bi try jela kin yat bet ka kamai ka kaji ka jungki kan bat kata ka jing dawa jungi ru kam kata ki factory ngla tip ma khambun ki kali jungki ta kata ka de ka point ka ba ar mo kata ka nong rim bangin batai pi balai mangi chu ong ki jing dawa ta dak pa ba dan ki para de khot la ni phiru phim so thu ba te kamut bangi ha batai kam ba ke ki jing dawa ki song nia na mi ta ki jing dawa bi na mario pa ba ong phiet awa kum do man ta dawa kum tu ki shu i bet longkot kamut ki sngo ba ka dei tang ka jing yo nong ka jongi shimat ken ki try kali la ne ki kita ki nong nya kali hari kita ki de bandon pi ka nong rim balai bi dawa kum ta to ka balai ngi dawa ka long ba teng baling ipan ya kata ka disclosure of daily loading requirement kani kamut bangin pan jing shai ba katno shisngi ki dei ban pha ya kamar shabar lani ban kit ne factory balai in kwa ban tuklar ya kam jing penmi simen lani kata ka jing penmi kelingke jongki henry long ba ngi kwa ya kini bakin ai ke nyengi pi teng kamut lalak mar kit mar la shai ki factory te kila tip lupa manta baka ka demand la shai kalong kata tengi ngi kwa kalong bang ngin yo pen biang kali kan mentala da ki kwa kali maki ong bai ai no ngan kit no ya kamar ngila don kam kali tigi ring bapli kumno kindi kali gun be te kamut la da don kam sanpau kali la ni sispa kali ni arspa kali la shai kamut ngihapan pentip ken yaki nongnya kali bat kitrai kali khilik no baka factory don kam kata kali te kamut ba kan nom gajing du nong kan nom jing du nong ken ya bro arliang be te kadang ngi don kam gen man penmi ya kata ka ya cing thu ya ka ya ka kom penmi mar khnang bangi ru ngi penbiang iki kali kan nama lada penmi mar ngim penbiang kali te kalong kata ka jing ki ru kalong leno kan ya ke factory bet kumju i try kali nong nya kali kan te kan long biang puar to tenang ta kabasau ngibu parking waiting time at loading on loading points nama kan ni ru ngibu balai nama kumu ong epi ka point ka baar ki spa ben bet yangi abben man bet ar tayo lai tayo tetangga bai bam yo nai pi tanda lit penhap ru don gini factory ki penstom ben ni kini gi longkum gajing penstom ben dah man penstom ben da kal ti ka ba phap na lo la poi jaka ap swa dong penhap yang padon jaka penhap phap da kita yo yang tu na lor style la bam ka bai bam pli la lut te na phap sa stai te kemut ki penstom na kata lenti ta bolong indirect ani ka ba kham kalan gen te ban laj na kata ngibu da gen kata ka jing dawa ba phim dei ban penyeng tam kali kan
mandal hajing long ngi sotui kan ngiru himbe ban sarong palat mo dalak poi song ai lot no te kataru kadon bi kecing te hab abi sisngi arsingi lai singi garul ge adoni garul kali kum kata te kamut sisngi arsingi lai singi ngini ap te kamut atam ya kalai singi ibu ba pide ban siu bai bam ke yo tu nong nya badu tu nong but bapli te unyo na ka bai bam utrai kali un siu ya katu te un bam sar ka ya ledi mo te nang ta kamut kata ka bang ibu kan bam de me penyang selam ni kali jungi ngila bu kapon ka basau basan ka bu ko odo jungi kolong ba kijing syak leben ke bolong baik pada lagi ulut kijing leben kilong kumni harum ti gidon nak plan di gini ban kijit ani pan tight ban penyak gini gi trajela hadu bakin dam kim du senang ki pedi kan tanya ti gilem no yakini ki simen am dalak tap kemut sekal zaka panhap telem no kini ki banyak khnyot yakini ki try kali barang nyak kali kitu kilong panhap jongki ki marki hap le rutu huk satan ek simen teng lepno ki ban yo shna pisa lane ban yo ban penjenjar ki ban yo ot ya ka baikit yo ot ya ki pisa na ki penjot khenang telap penjot khenang te kamut kani kadon gejing ya sotu lang ki soong ba kasi ki ong baik uni simen factory uni berni simen wa jot la penjot kumba arpau teli kumba karsan teli ki ong hap ot no simen galong saus pa hap ot no na pi arspa lem gumta lakut te kani kamut kisah kenyon kan dah kador kamut ndala syaot ita sim ita i berni simen di syaot ba ki penjot maki kamut ba kim bisa kim mi su la syakut dak tu ba syaot te kani kadi gabut ba kajongki kum ban kenyot yaki ki kali jongki try jela mo te nakada umut ngibu kanya kani ba lada kadon kajing penjot yaki ni ki berni kadi punya syai marhamat kan ndai ban syuk kenyot ben yaki kumta dia kata kajing onra nama kiken to tanda kaban riu makidon pi gini kaban riu golong timely payment of rate bills kamut kajing ka baikit ya kini kajing baikit ni tingi ong ba markido mapi lada kini kibabun kinong nya kali jongi kitra jongi kimde ya baru spa kiba don kali ban balari tega kani ka baikit kumut uni usiman factory kumut mla ban sulit sim pisah kum to tamur habdon transportar teng kamut kidon begini transporter kibadai nak rikasi jungi kibadai dia jantia rikasi jantia kiba bu ini transportar kemut maki ki bil ki submit bil kuma shibanai lani yakut shibanai sopos ni kumta sopsan ni ki so ya kabil kadba ya ki driver bad ki try kali jungi kiba balaman kasing ki siu kinang pensiu bisa kan ti kini factory bad ki nyon gen wat ya kini ki ya kini transportar kiba nang pensiu bisa yangi kiba la register kan ki kinyon ben gen hadu kata kinyon ben kenang begini ruk kinnya kemut kinam pi te bakinam kin tight no kan makidon pi kita transporter trajelaru te kinyon kimut bakim aya kabil dalam aya kabil maki gila cenja te ngi pat ngi perkhat ngi medan i ai rebat ki ngi lain tel kum kitrai kali no nya kali mare yo panhap ya ka simen la yo pisal akmen tamangi habagi wan ut maki kumno ngi perkhat tang kajing yo kini kitrai kali yo kumno ngin belada kimdon maki kinong penyerap yangi te manu ban ai bisa ngi mana kasngi ban yo kabam ya kelas te ngi pat amnu ngi ya kersan lang kai habang ide bendon ke mesim kersan lang te mulada piru pide ban siu biang por ken ya kabil ke jong kini ki transportar hapo si benai pide ban siu no lem kum ta kum nu kin la ban kersan ngi mo habaman la kasngi hem ai bisa te kata ka de ka point ke ban riu ka point ban yo ki ong proper employment contract labor compliance kani kamut kana manta ya kitu kinong tray khamtam ki driver ki banyak kali jong ki company nama ko ong pi ki company gibu kali taki ajar tali company gibu teki kini ki para kasi jongi ubun driver pi malik yu badon kali te do khambun unong nya kali me baplima mar kali manu bila banthit taki po lak matala jandap kulur ko kali te kamut kamde ke basuk banthit kali me te kamut ba kidon kinong nya kali jongi kamut kidek nya kan ki kasi babun ki kasi ki nya kali jong kini ki try factory ki kali try factory but kini ki jong ki kali barjela ki bari ki try transportar te kini ki syaknyot bah ki syaknyot ben ma kini ki driver kamut iya ka pisaru kamut tulop ro kabarit teng kamut ki ay ka baybam kabarit pitang syu bapli sniu kali lani kadon kanu ka jing extend tiru kila kim ai syuk ka baybam penbiang tangkat tu teng kila subam na katulap ti
ti kamut ba nakaliang ka jongi ngilalap sibun ba te kijing pet kum go bang pitu ba sha so sil shar utu driver driver jong ka asion jongi long kamut u driver banyak jongi ki try kali ba de pok ka asion jongi harai driver jong ki bar jala jong ki transportar la ni ki jong ki kali cement plan pet nda sha sho ma u ga turu kimba kali kiba shong yu uda ki tayo hong tu hadin na yo ngi tu video la yat kan usngi ga tu ka i ilang ba ki video ngi ikan usngi dalai wa di udang shong du shatai pi te kim man yarap te ngi pat na marba hadin ba ki don gi bahing sem ki phone ki yo nomor phone jongi ki lawat ki ong to yarap lem te la don segi para de khot ki yo i tu video ki ong kaningin wat hadin lawat maki yangi ya tu ba uta udai ununya kali ba sha sho udang don sha silshar tengi pan dalewat ngile shongem ngile yo nomor phone kita lagi bayang sem gila phone ngi sa kali ong dong don silshar umpat la jadu mentaru te kumut kumi itu ngile jarap nama udai parado jongi uminya kali jong utra jela unya kali jong di bar jela plus kali bakit simen na factory simen sama dan nang yarap ngile jarap mangi mau kontribusi ya ka asen ngi haribu panjing rap ni udai parado ngile jarap yo ngilut kabai sep nyelut hi balik staisha silshar right ndai tang mangi ndai ki asion ki bade na kiwi rumah ki balik lang bat ni kan rangkat lang bat ni na kiwi kumang pi arsaka ki torres ki lokal hadu kata jing telijungi ngile yarap lang kan te ndai ngile yarap lang to tenang tapat ngidon ke office berni ngidon ke office bo berni hatru ngile panap mo te ngila lap ba kidon ki driver kimdei ki driver ki bade hapo asen ngiru ndai ki ba shitom kidon ki dekhot jungi la hikai bangini arab bet markeliang don ki benta ki ba agini ki sinilon driver bala yap no ha shaisteng nanti klem don lang bat ki ba yingasem oi la don ni don ki jing penisha ka taru papli la shushkem shitom kansan lek penkit no mangi ki bada ki dekhot ki jungi penkit udut sepo hostal berni papli te hadu bengin wat ki keli kerteng yu ngi wat ni sa pentip ki baying te nang ta bala pentip baying sayo ki salit lang baradu ba mo hadu bikin wan maki bat na kali ang jungi ngidon kata benta ban yarap kumta wala dam de ki dikot jungi ro te nang ta pan kidon kini ki ba mensau kita ru ngi lengba ki jingpin sang ngidon kidon ki ba men ki bemde ki banyak kali jungi ma ada kali jungi barzela de jung company ru kidon ba ki ba mensau dalam mensau dan bayarap ngi wat kiwat yang ngile yarap ngim judan ke jingkeli wa dari du khot ngim dei do pada dei nonya kali ngile man yarap yu don ki ba mensau du balat kut kejar rumah te iblis hostal ngile yarap yaki kata ka ka jing long ka jungi te na kali yang jungi ngilap lengba kita ki jing syak le ben ju gini gi nonya kali mo mut ki de ban yo yaki tulop ka babiang kideban ngidawa kideban yo tulop babiang badai habaki tray ki ta apok ka factory lani ki kali ki ba ki jong transportar ba long bla register kamut kideban ya kat kum kirul kan tengila dawa ba kideban ya kat kum factory act 1948 tengila dawa long ba ka motor transport worker act kabade kadon kata te kadon kita ki labor codes mo wages mo kibala pas ka sarkar ki social security code kibade bandon pi ka mo ka don gen ba katulop ka de banlong ka ba katkum ka ai gibe pen mental ubar jelaw nya kali ai tulop arpo ar sanajar uya tora jelanya ai chpo kat sanajar piso tu te kamu hang tu gidon se ki beneficiary ki balong bait mo bakam tam shimit ki nya kali te ka security ka de bandon iki la ka mensau la ka pang ka stom te gini ki factory bet kini ki kali yung transportar banabar kemot kile bekat bomon tulop rokim ju ai dan teng la arbanai lai banai rokim ya ai long hadin ke jiwan ut yung ki nong nya kali kan tata ka daw mot ngi kemot nginom la ban ik kan yakini ki nong nya kali la kim dei ki banyak kali yung iru dai ki dei ki paradok mengede ka driver association mo te ya kan iru ngila bu ya ka jing dawa kan kan ga dei ban yo kita ga dei jing dawa jongi kalong ka ba pla ba ka ba lingo le singilawan ong ba ka ki jong ka ni ka association jong ka MC to da ki ba bun ngi ki paj ba le singilong kum kita ki bru ki ba ngilawan ong ngim sku thu ru am
ka ai hangno ki ya ka ai ka nongrim ka juki ka ai ka jingrawa ka juki hato la ka ya dai ne am kat kum ka ta ka jingrawa ka juki rekat kum ka jipun shai ne ka leng ju president ye ki tu hinyo tu li ki jingrawa ka long ba ki don lagi nongrim ban yo ya ka ta ka hok kum ba ki la tre kam semut ba supun don kam ya ki ba subret ya ki hanrai ki ban yo ya ka jong hok ngi li as ngau ye ki tu ki jing patai ka jong phi ngiu i la phila lek be ka du ba goman dai ba sarkar phila bu ye ki tu ki jingrawa tigi tu ki jingrawa ki jong phi la to na ka liang jong goman ka ai ka no ka jingkular ban ai ya kata ka jingrawa ka jong phi kum ka association bat hato phi on em ye ki tigi jingrawa jong phi haba phi kan du ba de kren bat ka sarkar Apa dia berkani ka ki jindawa jungi gila bu nyau telimo. Te kum tu ngila yaki te kum chua bani ki ru la khot na kaliang jong deputy commissioner kat cement factory. Te bakam na kaliang jong ki kim ai da ka bashai mo. Da ka kim penshai ken kim kemut baki kim ai ken kiele kim ken snap jong khot deputy commissioner lam poi jing ki kum tu te la poi sa kum tu ka jing sha kem jong ki jong na bat rakat lang bat ki para khot jong ka association mo tedin kajing yakran gajongi bat ka sarkar kalai tarik ko unong panya song konor la de isa perstun tong song ibade deputy chief ministers ibade ru in charge ka home peludi bat tatar bat nang ta la don lang mas no balang dhar ibade ru deputy chief ministers iba in charge ka transport baladon ki officer sarkar ladon ki SP badina East Gentile West Gentiles banang ta ki WG akuntan general nang ta ladon ki ni ki DC mo nang ta ladon nang ki commissioner transport ki officer welfare nang ta ki dekot na ki lightly na ki ni don lightly ni ki association hoit la de ki ki jong ka MC2ODA ro andre por ba khot yakran la khot lang ya ka East Gentile Truck Owner Association nang ta ya ka Gentile Truck Owner Association but kumjuru ki try cement factory ha kani ka jing yakran igi point gi ba yini ki wi point mo yini ki point la gini boong ba de ban siu ya ke bel ya por biang ya katu ki ong to katangin le ya ke jing sap penjot ya gini ya ke jing sim gabu ya kita ki jing sniu no jong kita semen ya kita ki berni semen mo kamut ya kita ru ki ong ni biang ti nang ta ya kata ka jing pan upslam ru ya kata ru ngin pa upslam shu nang ta kita ki jing pentip ya kita ki ba komno kat no teliban lot lan berhaban lot ben pentip lupa ya kata ru ki ong ni biang tinang ta ya kabenta ka ba day bat kani ka banyo haba day big drivers ti ya kani ru ki ong tongin le dengan syubatai kendiat halor kani tang ba kampen hun re yangi ya kani ya badai makadai bat kinong nya kali pi markim day tang ki try kali badan hapok jungi ki nya kali ya ki factory ru kuma pi menengi dawan am ta ki don ki paradok persnam jongi bade kita raja hakim nya pitang kali jongi ginya kali jongki bar jelaro tinggi akibat kiti jongi transporter ba jongi factory te ya kani kemut ni lap tang ko weekend ba kendit kamut la wood la khotno la ICT shangi saka Meghalaya Commercial Truck Owner Association ha ka khat fratarik nomba ajar ka bade ka ba dated na jawai DC langbau DC commissioner jawai la poi ICT shangi ba an pen kamut ba ki ong requesting for participation in health camp kamut kata ka subject bat la tho changi kum ka MC2ODA ba pin pha gi khot jong phi ba ro khot ban pha check up lani ka free medical camp gain ha kata ka si gain te kata ka si long ba ha arfu tarik nomba aja arpusan ki penlong te ka jing ngo jongi kamut ya kani ka benta kamut ba la kamlong ken ban le kum ni kamlong ban le kum ni bi la da ka dei ki dei benta thik bat kan ni mar magi bi ngi dawai kan ni khot ya kran khalai tarik khat pha tarik arfu tarik nomba la ong ba one chaka medical camp pi kwika ngin persya ya ka medical camp ngin persya ma ka medical camp le yu ka medical camp te kan ni ka medical camp kolong hato kan wan da kalentine ka shu i bang ila dawa kum ta ban penong to check no mo ya kita gi bapang ba sto pi ka shisngi atau kala mo ka shisngi ban penbiang lot ya barokhat sakawe tu si tang arfu tarik nomba ajar pusan tola da ka ai free
yang nama ta ka sorkar shimet ka ba penlong ya kata medical kam sakhot engi ngasngo ba ko to kata kam don ye hari lada kaya dei bat kani ka jingdawa ka jungi ban pentrai kam kat kum ga lenti ya kini ki jingdawa jungi kat kum ki an mo te ngasngo ka bakala kan aka sisngi pin khot lot te kamut ba ki nongnya kali jungi ki don de ki hajar ngut ki khot jungi tangki nongnya kali shwa de ki hajar ngut nai ong ki trai kali te hatu asing mudon ki badon sha silsa sha asam don badon sha berni don ki balik kit keleng ka rikasi te kamut ba ya ka loading ru ki krampak sange kini gi cement factory te kamut kin pas kin sange kumno daladi mar bala pas sange ru kinom sha te sakawai ru hatu kasngi to manu ban pang ki sisngi pi manu ban pang hatu kasngi wi tu sisngi te ngaji sko jonga kalong ba ban lada kade ya dei ber kani jindawa jungi ya katu ka helkam ba penlong haka arfu wetrik nomba jarusan bagi jubab ya kani jiki jungi ngasngo ka kamlong kan kalau babak lah kan kan biat mah dia ni kani kalau long kumba yok ki bakla soy ka no kot yok ki bakla ban thapan belok ne ba kam de ban lech sa ka asion jo pi kata ka city ban le medical shop kan haga ting sa ki mut ban ai so yo le se ki thap na wo kan belok yok ki bakla kun ta kata ji on pi ka devi bila ban kerana ta kalam tv Karai makam don dia dei berkata ka jik pun baik kan ni kalau long ka ba namar pi ngi dawa vi hangni ka don pi ka benta ka ba ka ni ki aksem ki don ki benta vi nan kum ka social security code mo ti kita ki negi labor code ki don ki jong ka an pi ki don ba pi apan pe tu ya khoi ka khia vi ka don pi ka an jong ki ni factory act ru pam de bi yo tang tulop nei ban yo tang ka bai bam suam kim de ban yo ek tulop babiang kim de ban yo ek bai bam babiang pi suam ki de ban yo ru ye ki benefit ban hap check up pi te lada ka de bat kan ni jing dawa jungi ban shupun hun ba ol le ya kan ni ban pen i ba la le ya kan ni kamut ba ngaso ka bakla kan makani phimla ara ban ong ban belang ba ka medical cam ban le kita phile medical cam sisni de ka shanu driver unya man ka sni de ka kali vi te un stom gumno te kamut to hatang ta to la stom la shai la sni te kamut kata kam long re kini kide banyaj be personal bete kide ban la kini banyaj be kini ki benefit kide banyaj personal bat kide ban poi be shimet tu unonya kali betunung but kali kamde ban poi lang ba jungi ka asion ro kamut hap thep be haki ban ai lagi pang stom ga de barung seki ka tulop ro de barung seki kan kamde banyaj lang ba jungi pi mangim dei ka asion ka nong bangin kit klik lut ban sim ka pisa ro sim sangi sa distribute mangi em ni dei ka asion ka ba shu ya lum lang kum ka kanhun bada sim da bangi sim jenjar ni shong komiti ban ya rai lang ba sule ya kata insu pendawana ni sweki kata mangim dei ka asion ngi kam don power manong ba kan rung hangi kita gi lani hanganu nuru ka kanja saiti lani no ka pisa lani ka benta benefit ke ban rung be direct shu try kalibat o sya nong nya kalibat sya nong but kali kan ki ong helper kan mo te rai kan ni te landa ngas ngaban ong to ngi ong pilu pasang bang nganam karni e jing penlong ya helkam hari kan ni bat ngatrai kam dei ban penkut ba ya kita benefit kala kut da kata helkam te kamut ki dei ban yaj be sya kitu ki jing yo ki badai ban yo ki dei ban let be sya ki nong nya kalibat ki nong but kali kan kali ban yaj da ka lenti kan te kata kali ke jing jubab ke ba ni i kan ya ban ka tip ka don jing dei ne mamar ba hadin ka khalai trik dengan dia keren kemud ba khat pratring le yo city but arfu trik la ong ban wana ka medical cam kabal ai address be sengi ki sya ka megalia commercial truck ono sen ka ba yaki ya kan jing ki ka ba kalong ka dei bet ka ni ka wei ka ba ar he ta ka wei ka ba ar ta ka ba wei ka ba ar ka dei ka ba jurwat ba ka wei ba ar kaban kong bat ka baar kan kaban kong bat ka baar ka de ba jerwat ba kata ka de ka implementation of government freight rate but priority loading by the local truck owners mo te kani kamut ka jerwat ba tang ba ha ka jinga kran ki factory gedon lang baro khot ye don lang da kaliang jong udip TCM iba person song ila kali da kalenti yo commissioner transport la don lang UAG mo badai Sri Kuma uba tu la don lang hang tu te la ong ba ngin bu ki ong ban bu ya karit ka banyo hadu khatwei pi te kamut ba nyo du khatwei te ngi kum ka asion de ngi kran ken ngi kum asion ba boro si kata pi ong bu nyo du khatwei te kamut ai no yang ngi dor khatwei menta
Nama bro kata bila ai ben yang ira bor ndai takat weru daga basan bakan riu tengka tang nyau rumpoi te kamut ba ai no yang ngi mentangi la da ki post nam ai no da ka dor kat we tengka ki ong ngim la ban ai kat we tengka te nagaliang jong udip si am ruang la da ki pan kat we tengka bila ban ai ong em te balai menta ban lait yang kita ki jing syak khnyot ben kamut sa jerong ru em ka baridu rum em ka bahe du rum em ka nom dei ban nom ta te ngin bu no ka dor ka pedeng te kum babu mun shwa lo te la ai jimut na udipti na komison transport wang kadon kaman bu ka we ban lait ya ka jing ya ya bunya kan pi ka lait ya ka jing ya bakla kan ka kom pan me mas bu du bahe babarit la ngi pan ka bahe du pinlem no te kan mi ka jing kulumar te menta ka kalipas senjar pada ka sorkar piong kambu am da kador fix rate syu kambu nang ni secelong kador galong bet sispa adu arspa lani sanpau du sispa syubu sanpau du sispa utu pasenjarong em kadon ga rule government da sanpau du sispa tingin siu no sanpau tu nonya kaliong em ya siu sispa dengan mi ujingnya bunia mang ta bu kadon garul da tu nong siu ngasiu sanpau nama ka sorkar la bu sanpau du sispa te kesajikan siu keluar jadi na may unong siyong kaliro. Te government kasi bu yung passenger vehicle ba kalong kata tik nang ta siya ta. Ha, kamud ban lat yaki kenrum kenram. Te kadaw ba ngiong ba nakaliang ka jong ka gi badai transport ro yung ba bahaban bu ka kawe karit. Te din layawat pa ta karit kamud ngishim ya kandai tengka amri badawa mangi. Ka sorkar ko ban lat na ka long ban siapa rum dei siapa head rum dei sim yak ba pedeng ke na kan nyau hadu khatwe ta daw kirai da kalanti bai su lang kalong khandai tengka te kalong pedeng ngoi kam dei badawa mangi ka dei ba kala don lupa ka jing pas na du benswa bat ka tu kasiru ban la ikrum karam ki bu no ka dakador pedeng ke kalong khandai tengka te ya kan ni khandai tengka borok khoi la manjur tu kasingi lai don ka jing thap kti hapok kami ban agree gen barakti te tiga dei halor kataka ka bentah tengiru lami na tu ka jingalang la de ngila kren bet ya jingsha baga sorkar la bu kanai tengka baro khoi le menjur la to ti nang ta ka ba ka tu si khalai tarik imla ban rai ka dei ya ka loading pi ya ka loading namar ngi dawa bet hang ni priority loading by the local truck only truck owners ni kren bu bah ke ni ma pi ngi kum ka MCTDA ha bangi ki ngim ong ba de ban ai load ki truck jong ka association jongi nama delek kumta tesakiwe information maki jingmi bun ga sion ga dei ga jing bom yok lot mangi pet tangi kali lejong ka kasas ni em sami simi kin asion oh kitu asion ayo ngi niat sadak we ga asion mat na kaliang ju SP jongka West Jantia Jakpal Singh ni ulu Jakpal Singh wang ba nek kum ni pi bunyi pi tu si kalong khawa ek bom so tanap ba ulak keren khori ulak keren bi hadu wat try wat sodar jong mor kenen don bi ga jing su kta kan wang ba da manga manta lep no kan ni ga jing ni juga ASEAN nak kapor pi wang lep no ban ni nagi nak ni ga ASEAN ki ba nak kapor ke penunjar ya ki kum ka police department po udo ang mayo badon sa kini gi sodar snong kamut ka thau be yo sodar mokneng ba ushu ai bet yano ban yaki mo te kamut la ushu ai sanctuary la long kum bakran gi marat ni ka sinong la ong bu sinong mokneng sanctuary kum la long kum kan jari marat ni be yaki la long kum gi marat te wang bala da kini kum kita ban yaki le kum lo tangi pi la ka dau ba kata ka jingkli jung ngi ong ba kini be gi ASEAN la da pidang bu ka kota la da pi ai da kata ka limit te gi nong kat kum ni ka partai klam kam phling jam te borok khoi ye thit kali te la da menta kamut dalik lut yang katu ka ASEAN ngi la dap jongi te satu ASEAN la dap ka kota jongi te samangi yang la dap tepi jongi ka kota te kani kamut ki hapen penong ni ki ban te ngi ban ASEAN hap seng ASEAN he ki biang te da ka jingdawa ka jongi penong barok khoi ki kali jongi trai jela ki badai ki kali jongi trai jela de ban lut det ken dala lut ka maki kamut salut no kali jong factory ken te kamut kata kalat jam ye kajing ya pechliang lani kajing ya ki banong ba banong karpang ti halor kani ka bentabat aku tu kalai tarik ki ong ba ki penbore ngi ban sim da kota kan
pi tekan ni kajingan ni kajongi kalau ba ni ngasuh ngayaro ya kita kali banyak kali jong ki badon hapok ka mekalia komersial truk na asian ki yang beg yong em don kam kota baru khot de bandut beg kan badi ke ditrajil khot ki jongi yong kuno pin ai yang ida ke kota habab kisiman plan ki don ga jala jongi kinda lorgi kali jongi kita rajila ki de ki baduna na buduna tam ya kom bani nujual bat ki kali jong ki factory baragi hajar tali jongi tang sepak tali te balai pun bu kota telah kambung jongi te kalau Allah mau bu kota no mau yok baki kali jong factory ki yok lot hare ar hajar tali ki siman plan ki kit akhi sisi singi te la dang kit mengitang ar sepak tali tekan kata ayu ki pi te bel kuno na ai kota yo u baduna kali terong yo babun kali hab ai kota namar ban yo lang ki yo ini ban laj ya ke kedung keram hangta ban laj ya ke jinya kedukti ya pedeng para association ini kedukti mengibat ke is gentil bat ka gentil truck on association be kalau long bit no kalau long ngi bakila kiskiitenat bagi ni gibana barzela begini ya ladang ya tainia lameng ya daj lameng ya bunia mangi haliang jong i chiu dwai so jing ba kraman yuri ayong ban laj ya ke jinya ya dia mo jing le rai ni tiong toh tadin ba ma rai kata te nakaliang jong u chairman iso person tong song i ong dan lep ni kani kini cement factory yong up ni dry kani ngin shong meeting ni dry swa para cement factory brokhat te nang ta ngin sawanya thu ken ya kata ka benta ka bangila nemban ban ai terno la persenge no ajon no ya katu ka jingalang makal amit kamut bangila shong jan lai kenta tam te hadin kamut la panwai no bat labu syaka arfui tarik tenaga arfui tarik ra syaka arfunyo tarik te ngile syong menin ka arfunyo tarik te ke ai mami na arfunyo tarik arfunyo tarik te ngila mut banik bet banya kendu kalau stang kata ka benta ba ai loading em yaki dekhot jongka bani ai lang kaju kan yaki dekhot jongki jongka MCTOD te kejing kerang jong stang itai pun dala poi syaka jingalang maru Indon su isa pestun tung song imai ka jingalang la share da i masnyo balandar ibada i deputy CM jong ka transport te nakaliang jong i so pestun tung song ibada i chairman tugas ni ba khalai trik Indon su tela su penyat ya ka jingalang da i masnyo balandar hadin balaya ka jingalang ya keren menkong ya keren sepang kata ka barang sateng mencua kata kalong banyak lot tiadin la yolut ni gitu kau jengiru ki yang banyak kebentar ki keren biang ki ba kalong ka bom la ban priang pin ai kota ini kum pin ai kota yang ba kadon ka hok ka jongpi kum kita factory bi wan sengkar khana kun ong ba local first lani ki namde to local first kinu ki kam bala ban tri local ai shwai ki local tram la shu ban tri local da saya sama pi ti menta pat pi pen ong ban ba pen kala kong pong ba em pi local up shwa ka batam langi sa ai pi kabuduna ngis IP te kata kabuma ban long kilaya tainia kata kata ingin lek kumu gini gil arteli association jongga West Gentils jongga Gentil Truck on Association ba jongga East Gentil Truck on Association kyong em pediang beda kota iru banyania yang hanta bat khmat jongki kami ha te laya share no ya ta ka kota kula asang ban kalain kumni wong tongin sa ai tang ba sa ai ding kata tarik te gi jongi kyong em darai rai mentah ini syong sakon usin kan banung pembakla tapi lah ia pediang ya tak banrai ke lomba saupo ki izentia saupo ki wazentia bat saupo syaka MCTOD tengi pat ni ong ya kata pat min hab lira sopat ba upediang empat ba ya kata tengi lah kan saya kiru te la yakut no ya kata ka jingalang te kami itu kantin no udip di CM ro banama sispa arpoteli ni kalong kebakla ba katu ba ki MCTOD ki lo sispa arpoteli tebun ki pradukot jungi ru kiong kuno to kan news gami unto te ngila batai kamlong gumta kajing akan golong saupo si izentia saupo si wazentia saupo sya ka MCTOD tadin dala awai kajing lang to tangi perkat lakut gumta nalor kini gi wegi an kini gi wegi bentan nam tagi driver banyak jungi simen pelan manigi ki driver banyak ya ki kali jong company banyak jong kali barjelna ka kita ter gini gi baladawa ladep ya biang handai poi biang sakador kan Paidin biang sakador. Tengi yang balin paidin biang sakador. Haba ka sarkar wa pen banal pa kanai tingka kalami sikikot kubor. Harnyo tarik pat ba bun la ai ka jingaro o la biang la job kanai tingka
ngiru kumbala keren na katu ka meeting ka bakal tarik ngila penni si media ba ong laai kan dai tengka te mentah pin phai biang kumno ya kador te ngi ong yo kan kata wat ya ka karu government ru kan kata ambil tang yang gi asion bat government ru di semat kan kata ya ki ba bro ko ru pin thok ki ba mangil ada declare bro ko te adin pat u nakaliang ngajongi pat ki ong balai bandang nidang raya kador uang ni nak kalian duty CM ru transport kini cement factory im pet be kikan yang ngi kram menjur teh ngi kram rai teh dan nak kalian jong u hadin yang tong ini sangap ya kajing keren jong u AG hai Amit Kumar mo utu AG mo utu akuntan general mo bapet ya ka ain mo cho sarkar me kala bude wakil du jong ain suka me kala te hadin dekila pen iya ketua nomor umsong tu si khalai tarik tu don uya menjur lang rakti lang kabiang haga tu ko si la pen iya ka screen bong o le ya tho sa modena barjla ta no bu batai wong ba kami ka an ga bani ya rai tu si khnai tengka kamlong an uong uni eg yo te na kaliang ga jong u ngakamau ba na kaliang jong u chief advisor jongi ba kerman yuria uang kumno pi ong ba kamlong haba ka tu si ka mai nutsu pi don lang la don lang tu pi la yo pada kali ju pi don lang tu si mau uang em nga tu si hoi ngam tip ha te ndang nga la menjur tang ba la puli saying la puli kot an la phai uang kamlong kumta la amen kumta la amen kumni kan ki nakali ngajongi kumut ngi so persa baru khaji kata tenang ta panadin bak keren UAG ya kata kini gisimen plan ki ong bait bangi khamrai ya kata ong em pilih menjur lang yong em ni klam menjur ki ong pi bakla pi tengok ka minutes pet kadon pi ru pila yo minutes ngila yo minutes barokot ngila adap kontim wang baka sarkar ka bakla bantu minutes ru hadu kata ki keren lon ki charge bait ba kamut ba kala itu teh ka sarkar la itu kamut ba kata ka jing don lang dungi tu siru kalong ba kamu di sakilang mengi berkhoi belayarai mut kamlong i ki ong bet em ni kramrai la chu tho la chu bakla karai ti hangta kan jami kajing ya sosi be kajing ya nia ka bajur ba kajing lang te nakaliang ju khot jongi ba pitola wai la bitar te nakaliang jong i ba nong tru ru nang mo ba wacha nong tru nang taba welwar kitu dak don gibet khot jongi kila mi jindat na kajing lang ki ong ya mi no boleh na ya bania thok skor ya pa ba kadai ju ong jongki te nakaliang jongi kila mi no maki te nakaliang jongi pan ki don mo dalam chu ba so bat kiwe ki ong em to mi le kajing mi to ki don hok ki ban mi ya kata me tama nakaliang jongi ong ba ni nong ni ya tai ni ba ini yang nong rim kuma gitu balami yang nong rim ni ya tai ni ba aduk badakut banyak jing syai syupat baru tengi la ya habakut hadu dakut jing lang ngamut ba ngiru ni ya keren be nong rim ba kendai tangka lapas te kendai tangka ben dan nakaliang jong u deputy CM wa kan syai tu kasi wa bana kaliang jong government ngila arai ya ka ka bala be keren instan bana kaliang jong deputy CM umi ya news channel ru ula da ong ba kala don du ka ba ka de ka jing tho ka ba ong ba job lani job ka MC2DA mo ya ka Hikisiman factory ban ong ba kador bat kata ka jing loading kumta kan tena kalian jung uang bangan declare wa kan news bang katu kador knai tengka and notify be tena kalian jung i ong pat yang i lo ong ya kata ba soba pi kini ki factory ki kwa ban ya kran soba banang ya kran bat ki factory yo kadon gano ka jing thut adin habut tengi ong ne karne ka kumeng ne backtrack biang tian dai bala ong mai bat ki factory ru ki ong ngi ban ya kandu te ngi pat ngi la ong to ngin sia slok chua bat ki para dekot jong association te ngi sapek ka long kumno te kata beli bat ya konsol ya ka an de ka dei ka kam jong ka sarkar kata ka bangi ka bakudu jong ka jingalang kan kadi kata ngi yu i leng ba ki lat patai kubor ba ka siman ka khamram sapo jo ke jalami kaliya ladi ni jor bacha bar jo ke jala kai ke jing yu i ke jong phikum unoyalam halor jo ne hato kalong ka jisisa kata pe
Halo kata ka benta ma phi bong akran ki news channel mo ba kadon gato ga jingkran news channel la kalong haki news channel ba de ki kade jong ki english long pharang bat kum juru kasi phi gani ga benta ba kong san ba kasiman hi ka kham tador shabar jela bat shapo ban shapo jela chungi ka khamrem ka apo ka jela chungi balik kanadu ki por mshwa amdai mentaro nadu ki por mshwa pi ka jing dawa hang ni gen ka jing dawa ka jungi ka long ba ki pi namar ya ka ni ka jing dawa ban pen kiu ya ka dor kit kam dei ba dawa tang mangi menta kam dei ka kasin man kong ni dawa mangi kani ka jing dawa kalau ada biak du ki por mswa lang ba gini ki proof ka bala ai du DC bal ada report na ai da ka Gentle Cement Manufacturer Association kini ki ada hang ni ki ada tho hadin mangi dawa mangi tekini ru ki phaidin longba ki jingtho baki longba ya kani ka jingdawa ya ka dor katkum ga government rate la dawa shwa man shwa da ka Gentle da kani ka similar strike was called by Johota in the year 2020 and the same was solved with the government intervention kamut ba menshwa la dawa ya kani ka ju ka jingdawa kum dawa mangi da ka Gentle Truck Owner Association pisu am bat kila on ba habadai bagani ka benta ngikwa ban pensyai kumni bala don ka order na san khatwe arja arpho bat khatnyo khatwe arja arpho bala la penni daka office jong deputy commissioner ba baya kani ka dor la dep ai balai kini ki MCTODA kidang yaki namar ya kani ka government rate la dep ai setu am bat hangni la tho Shai Bang Debate, we also want to inform you that the rates are fully implemented and are currently being paid to the two associations, namely JHTOA, kani kamu Gentle Truck Owner Association, but ke EJHTOA, kamu ke East Gentle Truck Owner Association. Kion ba ni bani dang yaki, bani ka MC tu dek dang yaki, abangila dep siu shikini ki arteligi association. Pisu tu am, te hang ni ken badai hang ni ken baya kan ni kador kini ki cement factory wood kila pentrekam tambah ki pentrekam baik tang ya ka cement ka bakit hapo jela badi hapo jela sesuai te kamut ba kasaram kador cement namar hapo ka jela pentrekam da kador government rate lada kit sabar jela kamut ba ya daka dor kat baki mon maki pi hangta pi tekan te nakalu ngajungi batai pi kumlo karam dor kumon lada kumo ong ne kajus kajung akit lada ngikit simen nalum snong nilik penhap saberni bandi saki trajela kemut ki ong ba to nginaya kador government rate takmut ka surok ya kaju surok kemut nalum snong sepo berni pidi sepai ba jong ka jela meklia penhap sene sama meklia sai kidah government rate kadba ya ka simen ka bani di sha asam kamut nadu lum sunong hadu berni aida karit aida karit kabarit kamut ba lada ya ka badi sha sagi parado prasnam jungi trajela kamut kit ai khandai dengka siton nadu pun soal ai beda menta so tu am kadba ya ka simen ka bani di sabar jela dapo ya berni ngidemen kitang sam dengka di hangta pingan pun ong ba hangta kan jing dawa jungi kaya ngisa dawaru babalei kan ngin kit tang ya usimen bandawa kit simen dor government rate tang ya usimen badi ha apo jela kit simen badi na ulum senong sanong stone kamut dor government rate kamut kit ya usimen bandet kit sa asam kaju ke jing jengai kamut hap kit ha kador kebatat te kamut ba kalong trik bangi kum ki association nyon ya ki produk persnam kan pi te takadaw bangi ong be hang ni ong ni biji hang ni tho ya kan ni jing dawa jungi mangi dawa ong ba nimkwa ya ka jingkit ya ka government tang po jela megalia ni kwa ba namar ka kambun ka simen baru kulingkar ban kit sabar jela hapo jela jungi ka jingdi simen kamdon teng watang sispa kali si sispa kali si kan ka ba sabar jela arajar kali si PM telarangi yakni itu ispa kali sisni te buat trip tangi kwa itu ka trip bangkit na lung sinong
sabar jela ikrem ong ba pentrai kam ya katu kador jong government rate syadu sya asam tang bala da poi ha berni ya kiba kit simen bandi sepo upar sagi trajela jongi pi ai kenai tengka te ban kit sabar jela ro pi de ban ai kenai tengka ken abang iya jaga juk surok te lada ki ong oka olong illegal kumno kalong illegal kata haba ki wud ki sutu ba em kini oh de ban ai wud ki pentrai kam bi nadu arja arfo yang biang ni la pentrai kam government rate mar ki sutu ba kasimen plan ngemut ka sutu ba dehok ban ai ten re gajing temu juki long ban od bet na ki trajela kan ba ya kasimen ban kit sabar jela ngemut enap si tang ban ai da kador ka barit kemut ban yo khali na ki trajela jongi kumno kasimen plan ka don hapo jela ka jongi ki mau shulu de jela jongi kan ba kador simen gemut ban kit ru nyon betang segi trajela kan ba ban kit sabar jela hap kit daka dor ka batat ya na ju usurok ka ju ka kilometer temut ni ko ba kan ni government rate kemut kan jong ka Meghalaya kan kut betang boundary jong ka Meghalaya ten la cross no sa Assam de ai no ini dor Assam daka balap penterekam daka government jong Assam lalu fi ai no ini daka market rate ni pediang te kenang bakan lagi jing ya kenyot bi te kamut bakador hang ta kamut kitra jela jing ki yo ya kador batat hai menta kamut ke simen boleh karam namar ya kit dia kador government rate tang simen badi kitra jela ka ba sabar jela kamut ki kenyot ingi da kador balit te kamut kolong kumba ni direm ni kenyot upara do prasnam la ni kitra jela ka ba sya asampat ni likit da kador ka ba tat nadu dum sino nadu lum sino te kamut ba daerah kadau gen bakas dor simen kahe no sya Meghalaya haba poi ha berni bandi simen sekitra jela ka de knai tengka kador kit nadu menswa ambe badawa mangi kani la ong angni la trekam nadu menswa nadu ajar ko la tho angni sa gi ai ya kani si thiru ai da ka Gentle Cement Manufacturer Association ka jiba kolor jengi pisu tu em kadba ya ka simen mengikit sya Assam tangsan mangka du tengka tiga di ho kan bantat ka simen sya Assam namar ki jongi gemut ngianyon betang ya kador kit sepok ka ya kador he ban kit sepok jela la jong kan ba ban kit sebar jela ni ya ong ba tong kit ya kador kebarit hato kamde ke jing bakla ka jongi kum kita itu nya trok ladang hilak gemta ta kadau ngi dawa ba ya kisimen ban kit sebar ni kwa ban ai da government rate habang iya hapo daka dor jong ka sarkar Meghalaya hapo uput usam jong ka Meghalaya hande dala cross sabar ya upur usam jong Meghalaya tengin sim na kata kador market rate ko bako ang ki rehan ni kin juba pi gani ban penjisya katan pe ki tho ang ni hadin bala ong bagi ai ta kador sigi GST ODA bat is Gentle sok no sen kiti ki priang ya kata ban kit ang ban kit dor betang hapo jong jelal jong reyi pat ni ong kum ni pi ka ong kum ni however the current strike by Meghalaya Commercial Truck Owner Association, which is a new association of truck owner and operators, are insisting upon implementing the same similar rate for transportation of cement and clinker outside the state also. Tengi dawai kata, kamut lada kasiman ke bankit sabar jelaru, ke bahaba pu usam jong kadang hab berangnya ke surok jong ka jelah jong ide ban aida kador jelah jongi. Pi hang ni gelap ni isya wi jendawa jongi yang ni golong jinin deh. Nim kwa ban sunyon tang kumungin sukit tang anong stone kit daga dorhe. Banit tanhap semua korwat daga dorhe. Banit segaru daga dorhe. Kadba dalit sya sabar jelah sya Assam sya donachal bat shwe ngit kit daga dor ka barit. Te fisu tu te kan ni ke jendawa ka jongi ba ki ong ba ki ong yang iba kumungin penbor ban kit daga government rejong Meghalaya. Te lada bandi simen po jelala jong pi kalau ban awud daga dor Meghalaya takamut bandit sabar jela kemut ba hapkit daka dor kabarit tato kamlong ka babaklamo kamlong baklamo sorkaru kamlong baklamo yang gim trai trok ro banginyon ni kipo ya para jelala jong kasiman bakida jelala jong kidor he kaban kit sabar jela hapkit daka dorit daka tata ngi kum ginong nyala ki trai trok nyak trok ro kapau bangi ngide gibri ba kibamlong hiru kan kibamlong hiru wi kami lumba kan ni jing tho pin salap ya kata kembali ai jawab ini kami steam dei ba tho mangi regi steam ba ai daga Gentle Cement Manufacturer Association ya ka jing dawa bangi tho mangi ki ai ha
kaba ai sitarik benai bakatwe arja arpusan ki jubab ya kata kajing dawajui tengah try yang ta bisu tu bakuno kedor simen katat sya asam syaki wejala bansha jela meklia namar bangi bakla pediang nadu usnem arja arpo bakini gi artli gi association ki pediang ban kit dorhe tang hajala lajong kabada kit sebar jelapan ni ong ba yang ini kit dak dortat ketika ta ke bahasa belong ya kan ka kiji ki jumi ha takadau bangi se ki mentaru nata ngayu iru ya kan ka kentin ya ka pipi kran hagilat patah kubor lingba ka mo kilat patah kubor pi ong ya kini ki company ba let's say ka jing klangdor jing ni company pi penmi itu kentin man ong ba kilong tik kum gitu ki is India company mi chwa kai ki jingmot ka jong pi ba pendon kam ju kentin ka is India company mi chwa ka alo pirindur ya ka is India company mi chwa bat ka jinglong juman jung ni ki siman plan hapo jong ka jala ka jong kai jing kran ka pi kanang ba pajba kan sai ba ya kan ni no gubun kim sngo sai ya kan ka benta je pisaban pen sai kan benta kan det kubule ya taka jingkeli ga jong pino hajing sha ya kani marbule ngal WE shwa ba pin wan keli jingkeli nga amar phi pil ada ngam lupa te ngai i tu ka jingkran ga jong pi ga bemi haka ni ka channel ga jong pi ka ba ngai i ba kala viral wad haka group ga jong iru bang i ga viral lagi group per ala i gi bring la bu status ya ka tu ga jing penmi jong pi ya ka tu ka profile of sell out Tera tu ko profile of sell out ndai ba yo ta mapi atrai ha yo shwa gi de khot gi jungi nga i gla viral ba group jungi beda group jungi senjuki kali kamai bat ngaji gi group per ting i bun gi bri la bu status ya katuka hakan gi ki jungi ya katuka profile of sell out bara to wei ne gi ba ai kartong shambut joshi hoi pi thesha tang na ga tu la so tu tang ba pi to ba jet ba pikeli to ko jinga po jong pi ru pil awat pinga i bitho aki artikel ki jong pi kin u channel per le i pat na kata ka jing batai ka jonga ya kan jing batai jong pi phila kali nga sipanga ta ka jing tu ku bing span factory ti hato ladaki batip no ni gi bala puli ya history la ni ki bala nga try manta gi puli try ya ka history ya kata ka British rule in India ti British rule in India te ka kum mano ba one set up ya ka British rule hapo India kamde direct ka crown ka British crown nani ka Queen of England lani here be direct dagi British rule hari lawan hari India ban set up ya ka power nam ta ka British rule lawan da ka East India Company hakadur jo ka East India Company pi tikini ki cement factory ro balai nga sa pemi kuntu ka man phaidin mabun ki kili yang ka haduk ka no ka don bor kata ka ski cement factory kai ini cement factory haduk kata yaki no digi por arja ro por umla layaki haduk ka no ka bor jo ka jumi cement factory pila i peni dala di lang ba ka profile sa law haduk wat ki chief minister ro kalam shwaban wan ga kejing peni jong pi banga ngiru ila pul yo ka to ka profile sa law ndai tang ka jing batai jong pi wat ki shwaban wan gini factory ro arpos na man shwa ki kalam chief minister kisah yo bandrung hang ni kat katu ka bor te phi ong ba hang ta kain ban sutu ki ba ki ong te kim sutu te long ban sutu kam ba ya history namar kasi ong kata ka jingkran yung history repeat itself no history mot ki jingya tu khana ki de jingjia ki ba jia manta ki de jingjia man shua ki pelun tam ki jia ha ka rukom ka bangi teng kalong ba ngim yo i tenrei kata kamut bantu sotu igi kun sama ki kun samhoi ki bakam banda kam duna mo namar teng kamut ki baki pat ya demba tenrei bantu sotu igi ka cement plan ngamut ban wandur ya ka bor cement plan mo gala tenang pun wandur no igi bakin puli ki East India Company kan haja ka man to East India Company to no cement factory te ka igi bor power yung East India Company te dapat menta kamut kabor ba yung yo iya ka East India Company ka kamklan kabor ng cement factory mta kini ki answer by direct ya kabor ng tayo na dali kumba kini ki East India Company kamot kabor ki juba by direct ya kabor na po England ay bor by kerpang da ka sil by da kabor jong kerpang jong ka British kyong kilet what panpembiang ya ka nika
kami kahima kajungi kahima British mo bakan klan le mapi ka bale tangba ni deban klan bor la ka long ha ka bor sipai la ka bor industrial revolution jindon kam jungi po England khilet pi kjit be tangba ngin klan mangi ka kani ka sin ka Queen of England kan klan ma te kini ki East India Company ki wan ki nyom lut ki thom lut ndai tang hari India hari China but subai mo ka bayar kata ka jinghe ka empire ndai bagi wan sansar ndai ki wan ban khlong balad khlong sara sha England ban pen khlanya kari England te kini ki cement plant mentaro ki wan hang ni da ka bor kamot da pipet ya ka jingya kran kim don jing so salia ru yano ru kim salia ya ga government ru pet ya tu ong pi bangile kut khandai tangka ka dor rei kat ngila yu ida la digi bodon hang tu bro khoi la ya menjur ba ila rakti hak borong chairman u deputy chief minister ba de home ma isa person song ila ong la menjur bor khoi menjur le makiru menjur rei ginut panwan biang ki ong ba pi bakla Apun yo tere ki ong ba ka ki ong ba bakla ka ngi khamrai kum ta ter te nang ndon li iba ndon banang ang sikentien ru long kala te gini gamot ba ki peni ba ka bor gamot ba khangni gamot kim ken snap you know authority jongi ka de masa ta ai plapet gi ki jongi ru am teng isu thu na ka jingkran jongi to ki officer satu wasi bangi ya shoban ji amor kan ki ong ka bor le na jrong du la khan sai be la kar pat ingi so ba phet no sange no lem gum ta gamot phin ngat jing e na de bai ka bor ka long ba khlan ba kum ta ter te pi mod ba adu ka por so ban ji gitu ngila pen mi lupa kubor ki bun pa ba oh kata ka de bela bande ka besu thok hapor ni kren po is gentles hapo tc kriat is castle te kini ki factory mod tu manager mde turaru ubor ngam yang markmat ya pendek ya kani nget ya kani ya pi ailat ini lem pi mailat pi mat ek jing e nin penon kam da ka bor jong ai ki ong kata de hakmat jong DC khmat jong SP jong East Gentiles ki kran la jong bor te so thu ang ta ka long ba hadin bala jia gini ki e gamot hadu ba jia mentaru ka bor jong gini ki jong sebenarnya so ang kata ka bor jong gini cement factory ka long ka ba ka ba shirkai ba la pipe ja ki East India Company kawan ki da pejam menta ka long thik hi kum gani cement factory nan kong giwan kum ka company tadi kum factory kan East India Company tingni kit cement factory giwan kum ginong seng karkhana na thai bisu tu kan ti kamut ba bot ki ong kan hang ni phila puli kan East India Company dai phila puli ba history kan ong nan kong kamut kawan tong kum ka company ban trade dan wan khi pateng wan set up ki jing khi pateng sini hari hadin ski kamut ki bat ya kabor sinsar politics ki involve politics hima sima ban pen kemar ya ka sensar kadar po ka ri India tenang ta ki bat ya ka kom sensar ka hap ka onda unu sensar banget ini unyo ya ka bor ngin ai buron ngin ai promotion ru ya unu ubamnya jangi kemut pen kenno pen hap no kalau benda bat laba pinpet kemut bawat ya ka warfare mo kini East India Company ya ka bor spy ru bat laki temanta kini East India Company ru pinpet kemut kini cement factory ru cement factory balan ru kilong kunju mentah jala mekelya dia kata kan banga sapen wandur ba man sutu ki kun samla ba mentah kamut kani ke jala ka jongi kalong kun boong kata history repeat itself kalong thik kani ji sensar jala jongi mentah amde shu bangi sha sensar mde bagi kana tai ne ri India kin sensar ni long kin pet kumba hakipor ki ba men shuaken hari mentah kamut la shu sensar ni la long kumba colonize lani lawan ban shu klong no ban shu sensar jubor ni lawan shu klong be ki mangi han ni lengi ni bun ba ki marpok kendo te kumba cement plan ko mangi pipet sispa kali ni don kam po ka jala jungi arajar be pendap sabar jela te kemud ban te infrastruktur bat kum ta per te yo na megalia te klong be na jala megalia mo extract bet na jala mekelya tang ban klanga ri India tang ban klanga bor hadeli tang ban klanga ri India ban ya compete bat ki wegi kiri betang wi jala bat ki wegi ri te kamut ba nakaliang ga jong kani ka kata ka bor kalong tik kumbolong
por British rule menjua ki British rule klong na phang dari India tang man klan ga ka sarkar phareng ka sarkar British menjua te kum ta kum ju kain man ta ngila ka jingya linti ga long kum ta te hani ka jela ka jungi klong bet na jela me klia ki mar po kendo ba klan don kam klong jubor le kan boleh ba penit bani le persa nganut ipi ban ong ba bani ki bat cement factory bani ki em ki jinga ki philap em phinia ki ong o ban dik be ki barjala hang to bani ba jarla barjala hangi bani i khubor bani ki persa ko factory bani ki ya kato kane ki kan bani ki kan ban be ki barjala phini i em bani khun ki kam ki em ki long phi i ki news ber hari persang se persang se ban kata ban ki persa cement factory nganut ban ong ba na try wat ka kan hun ru kan jak klap chano ban nut ngangan ai pi ji bisa la pi pen yang bitrang nang rum ban kun persa cement factory ban pendu no pen ni le kun tang ban yo baikit dorkit kat ni mat jinjar mat jingstam persang se ban kun ban pendu cement factory minta nganut ban ong ban keran jing ba wat kata ka kan hun ru kan jak klap senan kata kaba ngimat bani ya inti kan lamba gini gijing jia kan ha Natas ka wepat ka jingkeling amod ban bu hang ne kalong ladangam bakla ka de hisnam arajar pra arjar khandai ka dor siman kalong ka berit bah hakitu hisnam kan tenre ka dor kit pat ladangi phai chikitu hisnam ka he bah ladangam bakla kan poing la persang ban wit bait bah kan ban wat jing te phai kan ni ngi ka poina ka kumto khat ruspa adu khat praspa kan poi bait reka dor ka siman ka rit tenre mentapat ka dor siman ladangi ujor ka kiu Hareka ni ka baik kit pat ke hiar. Te kumunu yalam ayu pidon ban ong halor jong ka ni ka jingeper jong kita gisnam gula dap khat arja kandai bat mentau snam arpo sar pesan mo tere ga je par ba krau ayu pidon ban ong halor jong ka ni ka benta. Pi nam kisiman plan kimi hi ha gitu kislam. Nang islami pika pet ba nadu gitu islami arjar pra arjar kandai ha tagany arjar pra arjar kandai tenang ru to ka profile sel out ru shwaban gi cement factory ru kidai ti pori mo tu bia khalam gitu gi chief minister ku ba phila batai me phi batla puli tu ka profile sel out phi kan ni philim su thu kai ba nan kong hi ka peri ka cement plant ka de business ka de ka factory de ka de company de komai phi nangkong ka East India Company ru kawan da kajing penbang kan try kan wan be direct dari India try kan wan kan utli gijar ke bagino India ki de ki lakmut ki nong snong kat kari India manswa la de klan dari India ki spy bagi sima per te ki wan da ka gini ki East India Company manswa ru ban yo krong kli hari India nadu na England habiat yang baga duri umpot don airplane tu ke por mo umpot don rel no te kamut ki wan da ka jat te kamut ka jat ru barit podon ka bahe de kamut ba kiwan da ka kiwan da ka jing penbang kan kiwan da ka de kenja kuma pli dukan mentate piap ai offer kan ban kring ya ki customer te kumju kan gini ki balai so pelaya ta kadai ka arajar pra ada kandai ngasutunat ban jing pili kamut ba pila ngam ba te ya kan ni ngasutu kan ngasutunat de pi ba pi bu ba ka jing ngam mai i gitu ki news gitu ki kubo jing batai jong pi ngai ka to profile sort out ba pila triston man pesutu teng i ba pi ngam mai kan ni na ka dau pi kali yang ba pila wading tip ru ya ba na imat ngatrai pi wading tip ndei pila wading tip na ki try kali no nya kali ki barem ngatrai lawan ya tu la ni gila ban phone kontak pi kita bisa tip ru ba ajar pra ada kandai kadai ke jingsha kata nomor to ngatip na kitrai trok ni kitrai trok kino nya trok ki jongi gidon ki bala teman ma don ki ba para dokor jongi gidon ki para ngalam kong sha pindai shu bandang yaki pindai shu ban mi menta tang ba pila dai segi kun ki dai segi ksi jongki ban ki rai ki man se nomor du menta ki dang yaki dang bu trok ban pendap ya kayin kesem no hakapor keduk jam kam menta te nakali yang jongki ki thu ma ki hi kata nakali yang jogi ni transporter ru ki don ga record ba haus nam ko mong pi haus nam ta pi ta ka jing kili kami ngila da biya kren mar khamat minin arfunyo torik la kren ya kata lara ya kata
But la keren gi da bar khoi kinong yalam ya kata. But lapen shisha ru ya kata dagi transportaru ki badon apo jongka. Ya badon lang gaji ya khot ya keren bani ke. Kata ka di shisha mo piba. House nam arjar fra arjar khandai arjar spo ka dorkit jong simen de khan rispa ka baridu khat praspa ka bahedu nalum shnong syaberni hat barkador simen gade ar spa tam lai spa ki ong ba lai spa so po hadu lai spa san po lai spa ar po du lai spa san po gi ong kador simen kata ki de gi rurin gidang don hadu mentaru gidang bu kali te kamut ba ngai shuang pi gani kalong ba menta kador kit siapo berni ban sutu upat ba kuma pikeli kador kit sa berni menta fitip ka range ka no bagi ai menta sa berni ban poi na du lim sunong sa berni prasan pau kabarem du 1000 menta per ton mau kanam sutu per ton kamut ba prasan pau du 1000 per ton teng ida pikeng per kilometer wan kisan ka yedon santam du tengkadu pisu tuan temen syuai kata kador benong ai du kanuspa kadidor kendai tengkai siton mensuagi ai na akisnam arjar fa arjar kendai kadba kador simen karit temen tapat prasan po kendai spa 1000 hari kador simen menta saus pa tam sausan po te kani kemut ba kini ki simen pelan menta kemut ngsyunga benong pi de jikni jupi kumu mensua katat kiu bah kador kali katat kador simen ngala mun ong pi kade kajing penbang kade kajing penbit yang iba menkong bangin priang baik kita kali kumta kumne bakin padi oksai ki padi oksai yano ban mo nyo mano bi trai ge hangno yano ban ya unti te imat menta kemut bakta ka kajing kali kujungi menta kador ka batat nyospa praspa la penduna te kamut sa gini kata ka pisah kali kata ka jingkali bang ibu la menswa kador kali ka baram kasiman katat tementa ba kador kali ka rit kasiman karam pi kata ka de ka jingkali ka ba kraw ba menta kalong ba ka ba muak syu ban jubab damun mono sa gini ka pisah ka ba menswa ka biang kador skip ka he kador siman karam kador simen katat kador simen karit kador kit kahe tementa kador kit kalong rit palat ndai tang barido rit palat kador simen kahe tementa kaji onong kana ka simen ru kalong la kambun menta kalau kiu kan new 4% kador kiu na tega simen new 4% kan kiu de balik kan ne pat ka kador ka ba kit pat ka hier pan ba new 4% ya ka kani kador ka kiu new pau kan bakal dor kit pakai hier new pau nada kan gitu percentage kalau katai kan ba ina ka simen na kador simen balak pen kiu bat na kador ya kador balak pen kiu na kador simen kamut ka pisah kali cei bat na ka ba otno na gitrai kali ban penduna ya ka baikit ka pisah kali cei pi temen ta kata pi menta temen ta kemunu ba kemunu kan kin ong ba kador simen menta kisang penkiu syu ya kador simen ki ong menta kalau ada penkiu ka baik kali mau penkiu ya ka kador simen ya kador simen tengah ngasobat ong kumni kan menta kemut bagi pajak makin di bedri no menta lang ba kini gijing batai jompi piru piwat beni ai dalade ngatrai su piwat damne de ngiru ngi keran general meeting jom ngiru ka basai kalong kumtai lang ba jing bedisha te pajak menta kemut sakat no sin upai ba udang sa aku umdum nga so ban ong ma yo pai ba lada ki pai ba kim su thu menta kim ngam ba kalong thik kuma ma manu ba khambi banyo buriu ki baspat ki bala banyo ki ban start ma kile kum ki babi mano ki buriu bang khamat la banyo buriu bu i tama kile kum bom i mano ban yo buriu ba kham kulut banyo buriu bu yo snow tang badakran kim ba kulut kim sangap tengah so pai ba menta ni ong ba menta atrai ba ladon adin lada kidang pen kiudor ya kador simen ngaso ba kamde syu bengi ki bai kali atrai paja am tang de bengi ki bai ba ban ya ki sunyon bro si jala naitit simen syu
Mde ban yaki tang kata ka Trok Honor Association lani kita ASEAN bakijingkit long ba gini jimbatai long ba sutu em ka ditang ka jing kalang ban ya paik ban ya pra ban aida bong ba yaki kita ki Trok ASEAN yani ba kini udah ban kiu te kamut ba hangta long ba kita ki jing benisai ki laba ka long ba ka ditang kadau ban yo ban ya pra para mengiken ban yon ningi ban pinyon ban nak hembi bi yengi seringa ngaso ban ong ba lana ban kiu ka dorsiman kumba pila ki interview ba ngi ikut kubur ba kumno kitu ki kanhun seng tremon sobha ki kimso ya ban ki dorsiman kumno ban ki dorsiman ki ru kitib ban ki kumno dorsiman haba naduk ban swa kitib ba kami hap sono kadaitan ka jing kemat benya ka jing ki ba hok jong pat ba jong ki nong kit nong ba ki try kali nong nya kali ba pili kitu interview fair no sodar sunong de mor kaning ru ngaso ban ba lana ban ki ka dorsiman ka bangi ru minum kit syu bat pajak ru ni kishu marmenta bandunong dapat ba jong jalan mekelia ngaji sengawa jonga marhapo ka jalan mekelia ka jing diman simen galong ting wat tang sispa ru teng kam kot hakashi hisni te kan ka jing dawa ya usimen galong sabar jela arajar kali te ladangi menta ngiyaki no pan strike ngirung dan kam simen te manu ba kham dunong ukam dunong usimen factory namar ba uhaban di sabar ki kam dan kam simen ki sabar jela ban ya ki bahapo jongka jela mekelia tengah so ban ban ya wer sutu ya ki pat ba menta ya paro nang ba kanika media jong pi ngestonat pa pi ya kran nang ba kanika channel jong pi ban penisai ba lada pen ki ya ka dor simen ngaru ngaso ban ong ba kum chairman jongka niki senjuk jogi try trok bat kinong nya trok ni so ban ong ba ni de ban ya ki bangin ski bangir ngin strike bangin di simen ngin kit simen su ngin tit simen su namar ba ban so tu ya kini bangi ki pa ngin bit su bangi de ki ka de ka por yang ban kelat ba namar la dangi ngin kam simen si spa teli kan lo yo nong ini ka jing onong ka de ba ule di sabar upur jimut hiru ang ne ka target jumut de sabar la dangi ya ki pa kam de ki jing onong jong pa kadai ke jing nong hi jong gi cement factory hangta kini i ke nya ka bor jong pat ba menta ki pat ba jong ka megelia pinla ban shu shong shu nya hendrai menta ki pat ba jong jala megelia menta ngila start hangta ka mon makiru kin so tu ngatrai gi bor sarkar ru kin khamdon voice kin det lada ki pat ba ru kin yarap lang te lada ki kwa ban yarap sa ka bor sarkar hangta ki la so tu hoi ngamudan bu igri jingkli kumuwen igni alam jong kane ka asion habang yakren igni cement factory no tingu i ba kane ka jingpun du no joko sarkari ya kane ka MCCL haunu snam uradap ladang bakla ka dai hu haga khandai trik jong disembar jong snam arajar busau ya ka bakane ka factory kala yo ban don hapo jong ka jala ga jongi le sela daki posnam nodu snam khat khandai spa san posan kum tahi bakal yo ban don hakani ke caka bakal ngilaban ong bakal ke factory ke bahatam ban pemit semen re balai ke sarkar ke penduk nok pat ya kani ka semen plan jongka jongka jala mekalia tikai ke ju i jong pi halor juga jing penduk nok juga sarkar haunu snam baladap ya kani ka MCCL ke badan hapo jongka soras Cherapanji Syamo ke jing yaki ke jingkeli kala nang jerong kala nang ya Ajin sya ka banta ka jungi kalong bakum unong alam lo sosian ka debate ban long tip ya ka kam bangi bat kini simen plan ki baru minta ti lejat namar ba ka pen palang ya ki por bala le do istonat long bagi jingjia ngi yo ban perkhat long bagi ni jingjia menta kan pen kersu thia yangi wat yang ngaru ka persu thia ngam so ye ngam ya jingsha pikli spang ka MCCL wat yang ngaru ki ya tho ang tu MCCL kemut kadai ka mamlu Syara Cement Limited ka ngaso tenat nakali ngajong pi ba PP day way uno ngam jeliu ya kini ki ya kata benta kan te ngaso tenat nakali ngajong pi ngam jeliu ya kata ka benta pila awat benia kadai nadu senam kena ispak pusan te nang hangi tengin tip teman nadu dang rit mengiru ka don ka kanika ke yong ka simen sora tiang kesiman sora kadai ke baba pet ki jingking ge duk menta la sina nadu ke tiki por haduk menta padile patlor dia compare dengan simen menta dai kadang khamle bun ga MCCL pipet lang bagi jingte kan
te nakali nga jongaru nga iki kukubor ba gidon ginom ikmat gidon gijing ita ini po house assembly ba balay ka MCCL ka yap no te kade umpi ba ka ba yap hi kade kajing peni simen ka bakadu lang bakla lagi wat badai Islam arja arpo bidang yakit simen sora kini gistar simen kimi ni ki dama ki beri dinan ba ya ka simen sora tisha ya kata dinsha gibru no I one star simen ne one kai umre imat kade gajing nani kala rung jabing nani ka kambaru no gajing trai ba jong ka jala ka jongi no ba kani ka simen factory ka badai jong ka jala ka jongi ka ba arin ba imala expert ki beri batre yang turu ki babun gi dikasi ya kata salami babun ka kasi te kamot ba ka but ki islami ka simen seorang kamot simen seorang bet kamot ka jing simen seorang te ngata ndin mentala lap long ba kini gajing ki ni sa song tu shai pa peleng ba mano ba penyap no ya ka MCCL ngai ki comment ba per ngi jing comment gi bru jing kran gi bru menta hadin ngi ki mangi ya kan gi jing ki ba khlut ba persya gi ni gi ya ki ni gi cement factory na po lumshnong no na gentles ki cement factory ba per menta ki mi ya kan tin MCCL te hang ni menta gi ala ba lengba ka jing ki ba ngi ya ki menta kalong ka ba bok ba ngi lab ya ka jubab ba balai penduk no ya ka MCCL kamu ba manu badon kiti MCCL kajing kedo kiti kalau mai direct ni melak ban lain ya kata mun kada gijing dong kiti ni kajing ka power nani ka bor jong kini ki cement factory na lumshno kamu kini gi ba factory bana bar kamu ba kelakan saya minta melak asyuban kena uruk la sotu ba dei ka bor jong ki ban penduk no ya kani nama dan penduk ya kani kamu bangi penmi cement kat no ru hapo jela jingi kamut kediman baik kanika MCCL berwat sabar jelaru maki beri gala don gajing shania maki ladon ki experti mo ki ada kita ki start pemi simen mo bala nadu san go mo phite te ga generation dunia si gajing hikai na menshwa na ki barim shaki ba thamai te nang start kanang bhanang ba te kamut wat sabar jelaru kadiman kamut lada pemi simen maki galen oi na marba kadiman gade benaka MCCL to kata ngaso ban keren bat ngaso ban menjur bat kajing ka view lani kata ka kajing sngo ba kajing pen i jongki dei tang mapi lani manga ngatrai wat kiba kham start no kiba kham start ban yang ban phiru ngatrai kiba kham shuai ngabe phiru ki i kumta hare ka ba shai menta kade kani kajing ki jongi kan bakilawan ra itu ke MCCL babalai pendu MCCL dei nani kadau kami kadu ke MCCL kumut ba kasih jongi mo ubah start ba ngalap na upai ba kasi jungiem kejing mo diperkat ke start ba pinap kono ka kejing buat ki krain sampai gini kejing jia buat ki kam krain kan lada ukomen upai ba kasi jungi karong kumta babonam kawan satahi lada la tokit ki polis lipan nando takamot ba kini ki upai ba kasi ki mo kadi hok ba ni don kata history on Kamegalian age teh ni sa ainam Kamegalian age dinam mod ba ki kasi jungi ki start ba so bunai gi 4 poi hande la ki ong ba ubunai don depe la poi gi start ki ong so bunai ki don depe yo te gamot ba pi gi gabor mayan jong kini kasi jong gi start ba te kan ni bagi ki phangma manta bat ki kedau be direct sya kamat kolong ba kajing pendu MCCL menta baro ki ong kadai long ba kini gi factory to kata kadai ka point ka ba kongsan mengai menju to sakawe ngan percaya pi hang ni ken banwat bahaya ke jingisha kumno ba man penduk MCCL atai ke sokar man penduk untuk kam dei pi kawe kalong ba kejing ka mensau nangi kalong ba dei mangi ba penduk ya ka MCCL kadon ke TV pet menta habala la don ke cement factory mano ban penduk kumno ban penduk teng ngamala ban penduk kemain penduk daki an pi kemkisiran plan mentaro bagi wegi factory be fair company badana po jala jungi kilong illegal ya to kimla man pembiang lut teh lar fidan makna ka mining fidan ke iru fidan kita gijing iru kidan ket kum ki ai te menta kamut ba ka mensau yang ni po kali kasi jungi kilong ba kidei mangi teng ikeno e sarkar habi sai kan ni ngamde be sai kan sarkar menta pe ngamde be sai sarkar menta namar ba gijing e betang sarkar menta kadegi sarkar ndu ben suaro kipon rajing pi teng ki don ki an menta belapas ki an ki be na po central government
pi nak sarkar kini ki ong ki shana ki an te kini ki anyam ki ale ban pen enforce ni ban pentrika ma ki jela pi te mentang mut ketkum ki an ke te pentrika mi kono noro pi teng mut kini ki cement plan ki lep no ki donte ki ai bai sha bai dut la mut ba ki thong ya ki bril jongi hi ki lek kumno ki penrung no direct maki kamlong bagi pai ba sa dome ki da ki bril ki jongi ki ba im subra bai singi ki ba im tang ban yo bai dut bai sha da ka kim khen da ban penthut ya ka bala ka singi jong ki prodok persna miru ki lep no da kini ki pa tho pa penon kam tho komplain ya ka MCCL tho komplain kumni tho komplain kum tai tho kumni te kani ka sarkar kaba ka pi man mano baron ni ka MCCL karon ga government ng megla te kamut government megla hadin kamut kasubun kam le yam la tho complain oh ki kamdon mining oh kale kumta oh ka pollution kumta te kamut kani ka sarkar ka da munuru hi ting haban pej menta ka suk ban sugdo kuti kamde bangi sha ni sarkar lo ni kan lupa ba yo ki sarkar banwan ru ngin juhun mensuangi ong ba ka sarkar yung tor mukul ka de sarkar ka bala le bor le po ini Dalawan gani sarkar thapti lu borokhan dalawan gani sarkar minta kyong gani sarkar kamlong sanar phna ni sarkar dan sai la dawan biang sawi ki sarkar namar ngin wan bini ngin chukut banya i ong bakat ni kamlong gani ru ni bule bor kan ni lu kamlong te ngaman keren lupa jin syakan dei ki jongi hi kiba ki psu ki besu ban tho complain oh gumta tho complain ni Tengah ke sarkar ke jenjar kan jubab syaka kod ya kita ki jing tho ki jongi hi ki katu kat ni ki langyong ki ba lamat ong gidei tang ki nong ki benami ki nong kejit no ki bisu bam kejit kalong ba shu tho complain da tho complain kemut ke sarkar ka kalong ke jenjar kalong wir hapen biang pe yo ba ne hap lip penbiang kita ki kod ki sa penbiang kita jing tho te habakut nala banong ba dei ki jongi hi kiba penjot ya ki jong lojong da ka ba langba ka jing petri am nang ba kini ki an gi badina na ka central government perkat nak khandai sepak sampusan kadang yai ne aduk mentah kinang yai te gi bari meru ya kani ka ya MCCL mentah kemut jeling ka kelem kejuk ki payah kejuk kedur la da kompet ya kitu gidur ki badan kini ki cement plan stai selung sunong te langba jong no gi complain Fi lambra ko jongno ki complain fi te ngamut ki de ki jongi te ka yo do yong bakang mano bakang phimut khang ka di masa ha kadang complain fi ban nam kuno ya ke government wat kuno ki banabar de na po i khang ya ka do yong balai tamar kwa manipulit ki company banabar lani gila bande ki spa ka to ni khangno ya kan di jing tlai jong urit uria la ya ruspa lut uni urit uria daman tit korido yong ya jong yo shu tit lut uni urit uria te kamut ba ai bai sha la mana ai bai sha lani pa complain ha di masa kumo di masa mentada na jing ti do yong sia di masa pa je ki news channel te sate kamuti do yong stegi area kan ba complain sa ka jala me klia ba khang sbak ya ka jinti doyong te kamut kadon mano bale kidei gijong kidei mangi te kantang mut lale mangi ka jing kwa raha jong hi ka bo kwa yolut mangi kamut ba le sakeno ya ka kiwai ya ka sarkar hi te kami lada na khali ang ka jongi kat badang don hi kini kiba msutu ban perkhat jengai ban biang ya la jong simet kamut ngingat bedeng tiara kini ki kijing ngatrai pio kem ya kata poin mo mar benteng mensu kono sarkar rum ne ngam kwa ban ong ba ngim kono sarkar oi long pi ka sarkar kan petang ya nu ku ka ka ni ka MSEB ni ha ka poi sa MCCL hoi kadon ni katukat ni kajing mismanagement ni kajing penenkam bakla ni kajing bomla ba ban trei hari bakongsan ni kajing ku juki an juga sarkar kini badon sabana po kiba simkebu ya ka ki an juga sarkar kami kini para mangi menta kangding ru de mangi duyong de mangi Parok kam gede. MCCL lebih ki bakut de jongi
habakut kamut jongi ki paplilat lenti banyarap i banabar to le jan poisa ka bakut nga kwa ban yo jing sai khndet ye ni kentin ye ka ba nga kan mau ba phi ai ka jing batai ka jong phi hapo jong ka chelong press club ha gini kita yo bladap ka ba kadon ka tu kentin ka ba phi ong ba ngim kwa ban ujor syaka human right ya kini ki officer ne ni tu ki badon tu ban shot ban bom ye ki tu ki khot ki jong phi mo ki don ki tu bala man sau jur sha kabala dangin lech saka human right le se kan kasa kata hi ki tika tu kentin ka ba phi ong ba nim kwa ban lech saka human right namar ba hak ba kadu uban jenjar udai udo usna mujungi tingi sukwa ban yo jing sai khendet ya ka bagi pajba le se itu jing batai jo phi de belengkot le se phia ban batai kham be alor ini bentai ba phi kren kumne halor ka to bentam jat phi akali rai la da bi thu tu apa ki persklub ki jo apa bengilet sa ki no tok khubor ki la batai gum tu bi ka to ka jing perkhat kamdoi nanga ka de ka jing perkhat lang kum ka konhun nama rapo ka konhun ki jong don ki rang ba ki badala rang ba shisha ngam patlong i aka akiri rang ba ki bodon konhun jongi ki de ki no lam snong ki no lam balang ki no lam nyam jong ki konhun nyam per ki long kmi ru kum ju ki kun samaru long ngalam ya ka konhun menta kawi kaliang kabe ni konhun ngalam ah andai kalau ka basuk lu naman la don giru champang ki bala khamrang ba ki bai yo ijingai ki bro khoi te ka jing bom le jungi ban ai ban le sha ka jing tho sha ka human right ni lani IFR hoj bala ki bru ki ba ngila ya selok ki bru ki ba tip ba spang ka an ki banyak ket kum ka an kemut ki batai ket kum ka an ngam sko perem ki ro ka del ti jung ki ong ba habang ni akun te kadon gato gajing ya kadon gato gajing syak bom syak tit no la penon kam da kabor jong ka an don ki ba la pen pthei do tu u tiar gas mo u ba pthei yang tu hi ka bala sit ka bala ing ki kejat jong ki don ki tu ki bala pi ka kli ru ka la or pipe ki ni skor ki ru don ki met ki phat ba syak bom te kamut ba na kali nga jongi kamut ba pmi isa ba menta kadon ka divide and rule policy okay. Tika ni ka divide and rule policy kamut ngimdai ba ong bangi ngisgo perkhat kerpang lani ngisgo kerpang ki jongi ki ong kumni mo kamdai tananga re nang hilang baro khoi ba menta phim I ba ka kanu ka jing sensyar la phipet na do bertis rule ro balai ngilong marau daki spasnem haka ni ka si sensyar jong pareng namar uyai dagal mti ban ong ba divide and rule policy lani ka jing ya paria preng jongi te mentang I ka jing ya paria ka malong ba uparia bet ya pi lada ya ki ba ki pen paria ki asyan ba per lada ya ki ki pen ya paria lo ki pen ya paria bet I pen paria bet we te balik ngin ailat ya kan ka jing paria mangaro ayat lang ba kin tiyat ba ayat lang tiyat kamut ndai bing shuyat dalla lang ba ki jing ya din ti ngi de ban yo jing start ki jing bakla bar kum ta ter kan te mentang I lam ya kan ka jing paria badeng teng yaki kino hikai yaki kanun seng nani kan ugan benta kamut ba kabor kawan ma jerong du nagi bor ki bahal lor du hanaya bekut bat kejingannya lani kejingnya bitar kalong hapdeng jung ki ba pat ki bor sorkar kum gobor pulit kum ki bor magistrate markini ki artli ki deban execute ki executive kamut executive power kamut ban execute ya ka kam ta kamut magistrate ban execute ban pet upulit ro ban execute bor ban kaung ka ban pentrikam kayaknya kabor ti menta pet se kejing pen pra ka jongi mat kam don su kejing I hapani kita ki execute power ke judiciary ru kamut ki pajba kamut ki susun bet bala body I pulit su amba pulit udai ubamlong la dai pulit kamut ba umdai su la semua kuma umdai su te para do persnam u para kasi kajing keren pi teng pira pet yakini ki jingjia segi border kidon pi pet ba ki polis pimut ba ki polis kita ki bor pulit ro ki he pulit ro ki he officer ro kim idrimo kajing lap kajing ilang baro khoi teng ki kam idrimo ki baningi ro wala da shatte akaboram kita ngele ban pelaj ki kam ki ba jenjar produk persnam pi tementa pi ong se bodo ki ong babale pi pimsiat balai penun kam ya katu ka order ba pimsiat balai pimele persa ite ki pulit asam ite ki bor ban asam tela da klam ai
kabor ka ba najrong nabar najrong du kumu kin siat persang se ai kabor najrong tho se kita gibor sensar najrong du banong ba siat sapet se ya kham sirke pulit kasi jungi misir kasi jungi ban siat hi tama kabor najrong klem ai manta un khem mutu magistrate un khem mutu pulit sidan yunai habakut unyap barwai unyap barwai dalayo ya ka report kinong bayo ule mau tigitu kishu siap du ya ka kam du ya kau kun kiba kilale stom da ka bor batristom yuki banyo ya ka kam te ngiru ni so thu menta phi ya ka ne baleng so ong nginom ai ba khade ladang ngim ya teli menta ni ha ba so thu lang iwe ya so thu lang ba pli ya ka bor jong kiniki yogi officer police ru itu so thu ba pli ya ka bor jong kiniki magistrate ru hi itu ya kini constable ba pli kiba de constable jong ka police department baladangi ya ai mangi ki hable ya ka kamram balap tha na jorong du ngawang e phi ba nadu pasam ka bor jogi disban factory kalong nadu na sarkar kami kini gi ai de titernam hadu tu ka singiru dala dengi la magistrate menurut magistrate ya somit lang bat ni nadu officer pulit kila ong ni baka bor kalong ka bakrau ba kalawan ka odo nadu na jorong du ngiru ni kun ya ko kun kiru kita nang to nam tau kau kun te pilap nem lagi report ke paper du lapoi ki inquiry kemot da dei na kaliang jong ki ai ki kon seng paper lan ki balik si ki por ki barin ngil awan bani apa ka report kemot sharp ni stom bait ki officer bade ki do ki snam jong sharp ni stom officer pulit bade do snam jong sharp khot hajir u constable ni u pulit bade ude do usnam jong te hang tu kemot ki bitar namar nangte na jorong ngijit mangi kabor kabari na jorong du kawan kemut penbor ki banle ngiru ngi kun nam ta nam ta ka khabala ka si jungi mo nam ta khau bangi nam ta khau kun mo ban pa nam sai kun hayang sam kiru kitrai kam nam ta kata hatung khut ki penya tungku para mangi dale tungku para mangi kemut kiso tenat kejingat hala kalau hapreng jungi bat ki khatba ya kabor bana jorong ngikram pet hi tena kata ngilap kolong ba ngiliarai ka association kolong ba dalele tm menta ka police uta police officer ulayo eto kerdan unhiar lit bala biang ko mangibla mo magistrate ulayo la katulop unhiar bala ko bala mangi surok ula mo police ko sebel ayo la katulop ulit bala biang bo sekata senam sya suspend dani habe kun mo sya inquiry kamut hab sange ketulap ula mo bandit bala ko mengi surok ni te ba don lupa kinong bala surok te ni le yu ni da duru ni hab bala surok ladang yo ru ni haban bala ban sihi kum unong bala de itu ibaratnya te ni chin ya kan rai kan gini gitu khojungi ba ni pesange no ya kan kajinya ya kebutu bangin ya pat para mengi habangi ni ginong yaki ya la jong hok kebola ka jungi yaki surok ndai bangi kwa pen kelumar ndai bangi kwa pen klaim sarkar ndai bangi ni persa nore ya kun nam taka bala ka si jungi tengi mud la dadu da yoru misa kum ginong balahi ngin bala ya ka ya ka dor ka barit ka ba kita ki bala la bapli la bala da ka kulam bala da ka jingstat lang ta ka tulop no ki bala yo na sarkar bakin du nang tai lang ba kita ki jingya file case jungi ban file sudu ka human right kam de ka basuk ka human right ka de ka bashir kai ba te ka human right kam da bishare ka kam bishare ka jingi jungi ho ka ni ka jingi jungi ka de ka bade hade ka jingi jungi te habe kan ba sarkar habe kan ki try factory te kini ki human right kamut ki hab khnyat be yomu ba pan khenya ka ya ka human right dan ya ka hok long bri man bri persya ada ki bor sarkar te kini te kin ther be ya ka sarkar ka ai kerteng ki ai kita ki ba pen khenya ka ya kita ki an to undon wei bana jorong kami ra ka kerteng badena Delhi kami ra kerteng jungi tu try factory kami ra kerteng jungi nomi khamat ke jungi minister ye habakut te ki baro khoi kin thekti be kumne ki ong ba shim gini long mo kumbalong tu ka mongi saya kran ka long kumbalong mo pilat mo udon ka borong pelaj thekti be pengat be mano ban le ya ka kam hable gitu ki spai te ki pai ba ki shun ki banget ki shun itu ki spai te ngiru menta kum jui
kamut ba kajing shun galong mangi bat ki tang ba kistom ki kajing shun galong hapdang jungi bat ki te ya kan ka kam ta kamut ba ngim de te ngila de ban yu i chung hai te ni hab so thu khama so mangi gi ba shakta na du na ngirim penduk no te kan ni kajing ya ben ta ni pet te ni ban pet ye kan gini ginong le pet manu ba pha ye gini ginong le kan kata ka de ka jing sngau ka jongi kum ka kan hon bat ka jing ai jingut hot la dangi mong ai sumarhi pe kitu gi balamong ni ki jat gi mangim kwa pisai ai em tabakum ka asion tengi nomla ai ban i ki kum tu tengi lo ong ni sumarhi ki le gi mangim tre wade ka pisana ka asion ro kitu gi ba la stom yu kemum pisai gin kamai hi ka jing i sang sin ai noble ki su hun ni kata ka jing batai jongi paradkhon bangim kwa shu ka jing ya ia penyedom ke lan kata ka banta bangi lerai bangi nom lek ka bandit rai bandit ujar persya human right bat syaka lani ban ai da fayar bersya ya ki yakini yaki beri jokaan kam dai bangi ngisngo bangi ni ting lani ngi artin ya ka an mangi la sutu lupa ya ka outcome jong ka ain lani ka ega ban saja hada mangi lek syaka an tegi ban kiban janjari kidei ki ijongi kumbo ong ki khot jongi pe to kasi ge bajia po marung keneng kiba dekatam dei bang isu penshit lani kam dei bang isu batai ka bom dei mlong kam dei bang isu kono lala pi pe babun ki jing ki parat khot ki bala man saw nong tu hadu kilong kemi badon nang hang tu ha marung kenengi kidon ki banta ki bala wan ban takti wa dia kilong kemi ru ki kim dei ki kita ki borjong an ki bade ki produk pasam jongi ki mababuni kim itu bi gini ki kimo ki kasi jongi ki bum itu i kam ba ki su itu ya ka riam ya ka bet ki su itu ya jinglong ki breu su mo ga jingkran ro itu te dur kemat kemut atu kasi bi da kline gitu kilong kemi badan hang tu hajan ro hadu ban mut ban pakhang jibor ki dukan ro ki jongki wan ban takti ya ki di kilong kemi ro kemut ki ong ba ki de ki la ong bet ba Mario bar jela babun ni ong mo ki polisi RP kan jadi don lang ja kan ki ta ki central force ang to siro te kumot ki bak takti ki de ki bor an ba ki bedena bar jela kim de ki try jela ki jungi su ono te dala jia ka inquiry pat ki ngat hi ki bri jungi te kumya kan ni ta mut ni kran hi ban ni ka ju ban kran ni sha ka long bangim kwa kan kim kwa kan te ki kentu kan ki pat ba ru menta ban pet ba kan khani ka jingi kan tho para mangi kamde tang para kenhun lani para mangi mo ki beri ki rupa ba lagi perkhat lang ba kita ki officer ki de ki jongi kita ki polis khasiru ki de ki jongi mo ki he polit lani ki magistrate khas mo ki podok asam ki de ki jongi te kamut ngi ben ki jangai ya kan ni kan sapen jangai kan ya ka jinga de ki jongi kan mo te ngi yakun ya kan ni ki jinga ya kun lang hi athrai ki bayi ngasem jong kita ki polis officer lani ki magistrate lani kita ki baterai ka kam polis force ro kidon bun gi bayi ngasem jong ki badegi try kali bat ki kinong nya kali ma kinom la like nya ni ka kam ti pi pet bahasa ini ki jing jia segi border kam internet kani ka jing keren kan tho jubor justi pelat kini ki officer badai paradok prasnam jing ai se pet ki jing jia halang pi ngapet si hala pangap pin pet ki don cha ki magistrate bat kini ki mo ki police officer jungi PDI ba internet ba ki don ki balaya ki da keren bet ya kanong rem bat internet ba ki yang kanong rem bat ki long ki ba sulur hi tang ba dapat pet ki ba kham sulur la de ki officers la de ki police officer ni ki magistrate buning tengkilet no pha no tang sisin arsin ni hap transfer no station ni imat ka penstom ya ka sarkar la da kimi kum ki police officer la ni ki magistrate ki ba kham sulur ti kamut ba ka jinglap ko jonga ki bun ba phi ki officers ki bade ki pardo ki pasnam ni mantai ki la so don bok ba ya ka an bun ki batib ya ka an ki batre ka an mo batre la ka de judicial la de exclusivity mo ka exclusive power mo kemut bangi iba bun ba ki pardo pasnam ni ba nang start ki la tre ya kini ki ka long kerat hi ya ka ni ka kam ti tang bangi don kam pada kajing terlang banyo kajing iwe pe ke be sujia halapangap pi puli ba buat dau budin ba kan gini jing dia pe ke jing sha kem jing sha ong ban sha kem gitu ki laingut papan kustodi na kaliang ga polis asa ti ngiu i lang ba ki kot kubor
ti la ra ki la kem ki don kam em ye ki bor yong ka suk ba na ka liang ka kut ni ka digital bahkan kan ai custodino sa ka jala asam haringi ai jing ro ka to bro ka de ka jing mensim ka de ka jing start ngam de ta ka mensim idri long ka ni ka jing ki of ki nong bishar ki jong ki batip ya ka an ki bat tre ka an da ka jing start ka jong ki kumut la te ban pelat na ka tu ka ban IT gitu ki ba syak kena badan kata ka jing pan ka soka rasam ban IT sya soka rasam te tu piang dam dei kata ka jing sengolem ka jing atip lem da kita ki nong bishar ki jungi hatrai kan long mo kum to te ngi don kam manta ban ya trelang hapdeng lang jungi lang borok khoj ban laj kini ki jing te ngi de su thu ba ya ka kanu ka benta kamut na tan rai ke degi manusia ya jian hang ni ngi keno no hang ni paramangi hari ngi dem sutu ya katan rai ka de na jangai ba ma na ki bor ki bahalor ki badon ya ka bor ki balik ka kam dre ya bakut pat ngi kedau no ya kini ki bahajan te kata hi ka benta ka ba halo ka to jing kali jong pi balai ba ban pensong no rem pensong ni halo kata ka benta ka ba balai ki jong gi rai ba nginom file mo ladakan kata yang iru kamile tolong bangi la ya rai kut ingin nom la ban phaidin ju da kumai bangin ne bit kum tu kum ba la rai lang borok ni na tanga don kan ko ke jingli ha ka bideng ne panggen ba hadin ba pi la syakam kum no yalam pila syasat ha po lock up na ta ha po district jail shu batai khandiat kai ka jingyo ji kai jong pi apa pidon ha lock up pidon ha district jail wat la haipor ibelengkot ru tang ko ba stayo kai ka experience mo ka ba pidon hang tu ka ba pio nang tu kai ka jing lap ko jing sem jong pi kumun la ba pidon hang tu swai jing matai halo kan ka benta nun kong sa beng so ban ai kuble ya uble nong bunang thau ubale alam ki ki jing jia bat ki jia lenti kimlong kum bolong mentah lemba dei ka jing it jong uble nong bu nong thau ki jing lam lenti jong u ya ki mentah baro adu kan iklimat ka mentah hadin ka jing kem ai ka bejia ka morong keneng shua ben sha kem ngan shua tu pi kendian to la don hi ka jing yak site kum yang kum nong alam hadin ba nang liang ke officers ki la kan shai ba kabor ka ba krau ba ka order ka lawan na jarong do ban kijing jia ka long ba kila pen ya tu lupa consequences ro te nakaliang nga jongaru nga kan saya ki ba kamlong suiru ka bantay nga bangan i ya kini ki paradokot pi namar ba hukum nong yalam yang lelam sibun gi jingalam mo nadu ka ba sedang teh nga hoy ngam laban biang kum ubriu nadu ki por ngalam menswa nga bun ki kijing bakla kiba kumunong alam ngala kum shimi kirai kiba bakla lan ila le bakla tena do kipor muswa kay madang samla lan ni kadang de mo kadang kapor na do kipor muswa ti menta kamot na yai bakla si bakla ni kala long kumba ngam ya lambet lan ngam ya lam kut ikam lan ngi pedri lan ngi artin lan ngi ting kamut kalong kapop ya jing sakri para briwi tada to kasni long ba ngin hab la so thu ya jing tamangi hab ya yang bat ngahi shua banjia ka tu ka jing jia jing klumaru ngala dep kan sai ya ki paradokot we pu we na ka ba sai ke dar ong ba ka jing jia menta kamit kalong ka jing jia ka ba bat mangi la ban sharp stom bat ngin ngat haki an ki ba te la da kinu ki paradokot ki brang sngor tatin kidang la ban kan randin no gata ka de ka jing sang la dep kan bar ko gi osngoi kata ban la sim da ka vote jong majority takmut ba ngin randin ne ngin ya khun bet ya kala jong ko te babun di kila ya rai ban ong ba ngin ya khun la jong ko ti so ban dia ka tu jing jang ne thu e phi jing sha kadon jing le ka bajur ba mesim jonga magi don gi para dokot ki para nganam ru ki ong ka ba phi ku presiden pin haban ri ni ba haban banele mo ngin ya khun mangi la da unong alam un mi no sakmat la ni pin sangat gijing kamut ngiru ngin sem stom kan kadon gijing sngo mo kajing batai jong kiru la da perkhat kala ban sngo dei
ti don nang turu bang ni apet mit de ki singi bapli ngala don ke jing kamet ke bathat ba ti ngi sutanat ki don gitu ki trying nang tu nomor keneng no ki don nang tu ki apat kre sha apat kre jai ngi ki la ong do yang ki ong mala ithat iswai pi ka ba ba pin song thai swa thia swa mo ti akata ka banta ngadon ni ka jing pendam Arab no ya kamet ke nak lai ong baru khat thia swa kai hata ka jing ale kemut itu api kemut ka cur bata ka jing ale kata ka jing othia nga klem ni othia nga perkhatip ngan thia bet ne ngan othia le othia ne ka baja bapli ki wat nang ya gitu ki ba ya don satu ne ki pradakot ti andai kata ka slam kata ka jing dem jing thia kam yo lat thi ban othia kamet ro ka khloit kamet ro ka long shu la long ko mi sep mo la jur blat kini ki jing perkhat kan san sibit nga shu ngau ya kata ka ajing hala masyu yang jod nang ta pi wat ada yang kila pak syong mo la pak thia la ni la ailat bangan light kita gi ai reka tan di kata kajing mare hala maria la sngo baka mi ki kulmar kamot nan di kajing ya pene la penun kam ya takabor masyu mi nang ta kajing wut ngalik mare biang sya surok hajun same surok ngali i bapli kila ya kila sedang ya naliang ki buat dong ka andu mo kila don kata gajing ya penlaju bola ni mo kumong no la don ge escort ta kali gi jongi ru kim ailat gitu kho jongi tengah ru nge don be yang ta ngam kam ailat su yang ban phet ngala i bakan ni hi ga ban saja gajing dia hang tahi kimi kita gajing mo haban ban ki bom ye ki khot gajing pen pethei ye gitu ki tiar gas ti hang tahi ngaru ngadon hang tu hi markmat mo klempen te la shim la ra no yang lalit pensiong kaban kong tam siong no stai sepo ban thep yang po ka kali jong ka ai te kum tu kum bala jai kum ta kai te ban syukuran ne phi jing sha ban ong phi to kata ka mo to ka justify nem kata ka jingrung jong sha jing bendi mo te orang ikran kat kum galanti bangi khi te an sa kam dei jo kam long justify kai namar ngiru ngira don nang bagi video wiki news mo lang ba la mi ki video recording ngile akun nadu na jantia ngaru nge don lang stu kinong jantia ru kila ya lam ya kanika ya kanika jingi ki mo da ka bajai jai kim don ga bapen mo hoit ki don gi jinga lang teng la da bun sngi ga don ba kren dom ki don gi bala kren khluj jing long bri mo kila pen i ga jinga lang meeting don ke meeting manajan miet mo tongin ya thang kali tongin ya lek kumta dari internet babun hige pen i kim pediang ya kata yong em hakam lam jungi kalong peaceful strike ya ka e ga bang ya strike persya ya ki semen factor ya ki semen ngin su pen phai bet ya ki kali hadu morong keneng rodang i video dan gejing lek bor ka pakut kalong pen phai bet hajing don markmat jong pulit ru ke don lang tu ngim don balek bor la keren dak bajai ban la pen phai no ya ki kali tiada dah kan no iban ong ba ban set be halor ka jing ki te nga sngo ba kam don jing kam don nong rem kan ni ngim don hok hiru mo ban sa kem ngi don hok hiru ban poi hiru tu put tang ba ngin nek kum no kum bala tip kum la kran ma pi ka ni ka kam ga long ka ba kini ka bor yung ni semen factory ka long ba shir kai ba te ba ki hiru ki jongi ru ki ban adu na jorong ru kim la ju ban phai din ko mai ti dakaran lor kata benta tengah sngo ba kam lom bom hok bangin hadu bangin dapoi gitu hadu ki perlok ki badon lang papli gitu ki arngut dileng itu epi gitu ba sya set arngut tu thang bor bad u tei bor kitu le kim dei bagi don hang tu jing ki kila sai ki keren hangi bat baro khoi ki ui kitu le ki mut bandit kit motion shapo lum senong bandit di la penhap yo motion shapo shapo berni mo kidon am kijaka di thang motion sana siman se berni bat sadam side ti gitu kilet yang tu ki yang ke kali kham seti sa marai bangala sya set hapo ka ni ka kali polis mo yang no khatu ka bullet proof mo ti gitu papli ki sakam hadin do gitu ki one page bagi bana bakadon gajing yaki jungi raibar kilo bagi le i kitip na kitrai kali teswa baniak ke kali kilo an page yang tu dalawan page kipoi sakapor bakut ka jing yaki baplimo tapi gitu ki klamen saw kita pet bamo
Ti gitu kemut kekeli kan gitu ki bor jong ka anyong ba pide pumno balai pi wanang ni kiru si sur silti ang ide ki driver ngide ki nong nya kali bat ngi kakali ngi yang hang thi ban wan hang me ban pet ban penti kenala kadon em kata kajing pensenge bom syayat yu kali mo te hamare ong kunta ba de ki try kali bat kita nong but kali te lara no ya ki bro arngut ki khlam tip bi ka ai jingja ki thu ka nyangi hadin la poi ha po jail ro te na kali nga jongi kemut na kali nga jonga so banong halor ka bande banta ban sya barong sing bendi mo ban sya pangat kum tu na banta ka jingi ki jongi nga so ba ka kam da song ni kan kam song hok kan kata ka dei mangi akun nam ta ka baba ban ngi le ru da ka ba jai mo peaceful strike kan bayarai lang pa ba rai da khen pa ka banta moral ground mo kum ong pi pis ngo kum no la rong sing bendi ka experience ying bendi bang adon nei ada khen yo moral ground la long ting ting no sungai biria da keren jing sha kan namar hap ma kidon gibar ya tu yang hadin menta dala mi sabar mo dong da kalti ka basukia ka bakui ya tu yang ba mari rung jel ma pi don bun gi bakman bun don mde bun bot ki long asyong no ki tu ki don kita ki tu mo don gi bayak kamen don ba ki khawai kum ta te ti ngangai nga so tu ba pi ka jing kamen ka jong ki long ba ka jing long briu mo jing ya jing long briu kumunong yalam mo hala ban ong no ba hala long mo jun tut mo hala ban de simet mo yanore no ti ki bitar yang mo ki sngo ki don gi ba sngo dom sngo bitar la ni isi yang mo si ong no mo ti ge sngo ba kita bitar yang mo hapor banga si atep no si jel ki kemen ki la ban mo ki kemen no kan ki sngo ba ki la so hun gen kemen sim jong ki te da ken ke mo sngo ba kata ka jing net jo nga sing bendi ke mo nga long kum ba kila kemen maki tigila pen hun yaki yo bangala pen mong pen thut mo yaki ngala pen hajing long noy alam mo ngala ngam long biang baha te kamot mo ki sosi ni na tada ka jing kemen jong ki ngaso ba kanong jing gerku kenya nga mo long jing gerku ba alis ngala side khut no ya kita ki jing laptop la ni le persa yaki long bani karan on moral karam ni kata te sakawai ka jing net jing bendi ngai ba ka dei jing alam berhenti hi jong uble nong bu nong thau mo te ka bangin ya i kum kinong alam ru ni la so thu hi bangi long blak re bat ngaso don bok hi menta ba ladang thrai ladang mi urung manga ba pli kini urung tang kitu ki laingut thrai ka jing sungo jau ka jing sungo tumang ka jing sungo sanut ka jonga thrai ka bangam yo thia yo dam shu ka jing imu jonga lada ki maki ki lek thrai ka jing so ir ka jing so kanja ka jong ki kam de ka ba kabakai ke tang maki kin lek te da bejo ilang yang ang ne tu ha ke pi tu persen agentia lu nang perkhat bolo sosi ba pli itu ula ya pen ban rung ka ban kem gi polis ma haduk ba kil abom lung khoi ju kil law ki jan ba pli ma te ban ya karan jing sa kan ya ta mo teng teng kam de ka biria ni kan jing sa kalong ba mai iso kan ja kan i pen ina perkhat ba imlo i yang aru bangala sya kem chua yu te din ba ula po ya sibil hostal namar bu klam tip la ya thap ingi la jong kali la polis bil hostal hadin ba apo sibil hostal shillong bang hab medical check up so ban ra sha lock up ti chapo sadar police station la ra ang tu kamu mari i ngok kumen pi ko da bis mari oh biang mo presiden nong piru la kran tin panar oh biang kan piru pi don lang ni mo ti kamu pi kalong ba hagawe kaliang kamu kalong banga kumun men mo nga don lang ki don ta kamen sim ba oto unong alam ru ula don lang ni mo ba ula don lang ni te nga pen i nga hang tu i ba ka don kata ka jing kemen ki kito gi arngut ru i nga kim tip man ba la cha tip ko ma te ma ki ru da ka jing pu sam ki mari i nga ki mo kyang o pi ru mo ong hoin te nga ong ki hi da du ban ya poi halok op mo la ni poi po sadar police station ma set shimit ang tu tiếng ông đây pi phim đây vẫn chắc cầm mà lấy pi công ta kia thụ ya ta cái gì nghe cái ita ka bang mangiling poi perkhat isuan ang tuhi bangi kaliling ang bu satu sapo te hadin pat flexim no utrai hadin ba lawan ulati bela sakem gitu tu ura no utrai ya ta ka kaliru te uya tu utrai
benung nga solong wirong siya igija gini ki driver nong bud jong amo te nakali ang joki nga so kemen wala ki wan hang tu su ke bom da jier ang khatro ki don kata kamen sim ang bapet nga la song si ba pi wan ang ni kram jing tip jong em ngi hun kamen sim ngi hun kamen sim mar ba kalong hina man ta ka jing bah ka jong iken te kata ro kai ka jubab kapen kemen bi yang oi to pi ong ka jing rung ha jing bendi mo pi ong ba ka jing barung hing bendi ka ega experience bang ayo pi jing sha ka experience te kam day pi ka adin bang ayo i ki gan ki bangim ju i ni syukur tam pi shanu ka banta la dang ilet ban rung ha no sla parte ka suk wat banik so banai ro ka shong jing don bisa de filet sa ki we bari ro shong yo bisa de filet sa ngam sa duriau ba jliu ba ro ka shong jing kwa jong pi jing la jong pi pin kiu cho ulum ba jorong tam ba khret tam mo kum everest mo ila monong khat kum jing kwa ka jing don bisa ka jong pi handai banik sa jing bendi kalong ka ba kam de ka basuk la kalong ki bo he sarkar ndo ki minister atrai wat ki beriu jong ka ain ro banrung kam de ka basuk jing bendi ti ngala ban ong ba ka de ka ta ka lat ka ba ka pen peli ka ni ki khmat jong ki babun ka ngawal le jang tu ngayo jing sneng ki babun ba ki jing sneng lang ba darung ang tu ngam la mudur ya ka jing khia ka jing jong ki to ki ba la ngashu i kot kubor la ni ngashu asngau ba uta na ka than jong i na snong nang to nang tai ki le rung ha jing bendi nda la po yang tu komot layo sngau hi da lagi jong ki skor ile ile jong ki khmat ya ka jing jong ki tu papli ma ki ba sedang tu ki wan ban ya thu yang hadin ba ngile itu kila tip lang ba kila patai kubor ter po marapo ing bendiru ki don no ki ban yo pet news ni ban yo ki kot kubor kani kai ba kongsan kolong ba ni kham so thu kam ba te ngai ki ala jong le tang ngan long ayu ban ya nu jor bat ki we don ki basa de kisnam don basa de ki banai nam de kata dalam de ka jing i jong ublei nong bu nong thau lang ba ka jing yarap jong ki pradakot mo ki babu ki jing duai ki baya khun mit labat sngi ki wan ki kan hun seng ba per ki wan bekersan wan hadu kirit kiria ki bom don mentai bat ka trok lani bat ki nong nya trok ru ki lawan ti nang ta wat ki bor jong ka an ngasngo wan ong ba ai ka jing songu ngatrai wat ki nong bishar ru mo ki ba sngo i lani ki ba dap da ka jing sngo kiban so thu kan ya kan no ba de no ba ya kan no ba lan nang ba kibru jong ka mo kibru ba batib ya ka andru kila yarap hi lagi jong benta ba per bangala ban ni kloi nang tu da layata kan kan insya Allah ga jing rap lut na ba ro khot kiliang hi kan te ha nga don tang katu kan isi bakla tang la khen juk si san sni na rusni magami sa ka shuti nang tu mo ka dong ga shuti pe ke jing kai bang yo kolong ba ngayo i kan tang ba ke jing kendu ang tu ya ki baladu jing karman mo ki ke jing bakla ke jing im jong ki ngi i ba ki kwa ban pen bet ba ya ke jing im jong ki hang tu kadon ke jing hang tu kadon ke jing ya seng tang tu hi ngalap hapo ing bendi ba kadon ke jing seng ka bolong laisin hisingi ke jing duai ke jing seng ke jing shakri belai ka bolong laisin hisingi ben man ka singi ben ti hang tu yu i ya ka jing kwa ya ka jing sotu ya ka jing kalabumut ya ka jing kha arsin jong ki babun ki badon hang tu mo nga yu i nga pet benya kan mo nga la usap but ka ba ar kolong ba la da pilet chi jing bendi ngin sotu ya ka jing lai lut mo ka jing lai lut pareng ki ong ka freedom bun ki ba ong ngi kha lai lut ya partai ki ong we are born free la ni la kha lai lut ya partai ngin penkeman ngin enjoy mo ngi balai luti kim sutu ki ma ki ong paten pareng live to the fullest live life to the fullest pen im ya jing im jong ka bang im lai lu ya partai hadu banda dap hadu banda biang hadu banda long im takawa keman sobha kan henry nda bila po ing bendi ke jing i jong a kan hang ta ngi sutu ba ka ke jing lai lu ka jing lai lu kamut ke chi second ke jing lai lu kalong ka ba kongsan kumno bangin ngin pendon kam ya ka jing lai lu jongi
pin so tu ba katu ke jing lai ke ba si second kadon kam man pun kam ba ha galenti kabadei bat ka biang tam ban syakri handa pila so tu ban yang ching bendi pi so tu ba pi wan thli ha perthai ban lawan perthai ru pi ha ban syakri penon kam jing lai lu jong pi ban syakri la kalong syakri ke yang sem la ban syakri ke imlang salang la ban syakri ki kam mo ki kam shaman sim kam long pi dei ban penon kam jing lai lu jong pi ban yarap pin so tu teh kamut kenang ba pindu no iki ber khoj mo kum ying bendi pindu teh kumanta pi ki bal don sabar ban lai lu ma abo lai lu em pi ong to ngan le bahan la sai lan ni to ngan sependep la sai tu pi de sabar kadang don ka la sai hari pula don ying bendi kala sai kam don kan ni haju hang tu hi kala sai ngatrai bisu tu ba kata te kamut ba ketang tak bisu tu ba kajing lai lu kalong ba kong san bat ka bodon kam haman la second ban penba ban yarap ya la jong u para priu kalau ta kan dia kata ke dia ji kai ke ba ngayo umde yo ro ngayo i ya jing pet jong ki para ba ya don lang hang tu ba pli ma to tsa ka we kani kalong ka we ke jing shon ma kaman sim jong kan ke ba ngasu kia plat ngala keren keleng nadu bangami ngala ya selok bat kilong kemi ngala selok bat kilong kepa kidon alam selong ru ki la sap ba ngabanga ngak kasion syap akan sim jong barung hang tu pitip kai bangala mentah ngaso kadang haban penbet biang por ya kani kata kalong ba ani tu ipi ka batik na rius pa apa ngilik jung ngah po ing bendi long ban benia ma haba le yu kumun alam yam lin ni ban benia ma menu bangkwa ban pemen kam hok yo ba yo su la no ro mo ka benta yo ji kai ting so thu so man rung diang ro ang bahang tu ka de ka benta ka ba ngahap ban so thu kam ba ham yo ji kai nang tu ka ba ki we ki nom yo dal le ro the bang rung po ying ben di po president po shlong ka ba kendit ka long ba wat ki tu ki ba po ro ki ong yang ki ba la shong slam hing ben di ki ba ra shi jing im wan ma ki ru so thu te ngalap nga ka long ban rus pa ar ngut ngi shong hakajil ka bade banong kapasiti tang lais pa mentala don hadu dus pa arpuar kalong overcrowded kalong double kala sem sistem madi ki nong peniat jong gajil kala sem sistem mad ya ka gomen rong atarai ban penbiang ban pendap hang tu ti nang ta dus pa arpuar ngut kemut ki athu yang ban nga persang ban kelina jil ro tama melong bati kana tama ki athu gitu ki badon apo mar bapun ya kendu de ki pau ngut singi mo ki wan ban ya thu ya ki jing ki wan ban ya keren yang ngaru mo Teka don ka jing khen kolong jan saus pa tam ki dei ki pokso case na ka dus pa arpuar saus pa tam ka di ka pokso case te nga kam dei bang nga tip hi kamot ki ya thu hi nga ya kendu ibat ki kalong gani ka pokso case dalong kalong ka bashar khei ba ya ka jet mendu kham tam jungi ka nga dapat kham tam gi di ka maternal society mo jing ai jet ki mi ka long ba ka bore ka la song lupa tamo ha ka bore kan te kani ka ai la sna khnang ban ya dai khun long khana ban ya ki kan thei mo kan thei khun long khana te ka mun ta mun saus ba la menu ha ka jel ki sa jatu kana wat ki tu ki bla song slam ban ong ka kis ke bade bat ki kam kan thei ki smi ba ban rong spo ying bandi hari menta ka mun la out number da ki kis ke bade bat ki kan thei ni ta kan thei khun long khana pi kani ka pokso case ke mut ke de ban long kan nga ima kan khama bat ya ka kap kis ya ka drug case ro bale din bala boy yang tu nga so thu ki jing ki jung ki kalong ka ba jawat tang su bakla tang tek ro kamut ka sentence kala dan bi ka sentence ka suban sentence had ki we ki case ki bari murder case ki theft case ki dang yat lang ba ki case ki dang yat lang ba ka witness ki dang yat lang ba da ka ter kai had ki ni pokso case bala don pa ka kendon pi kendon belong kumta bet bat ka bante lu dia barok khaj pinde bakala kamlong ya nur kam ma kalau don lupa kamu ka basuk ban ai ruling teh ma lengba ki sakawi ru mut kadin bang akran gi lawyers ngami ma habang sukhia ngai i ke jing yam pangnut jong gi khun samla ka i jing ayam pangnut jong gi long pa ka jing pangnut jong gi long balarang ba gi long temen la di kenja pa i yang arum long ta kan long temen ba ka don ki kis kemut ki bolong doduna e news nem kaba ngayo yakran kini kata nyaw sipo khatsan arpos nem te kilong
kin yam chan man kesngi ki yam dia ka jing nak ni pokso don ru ki ba ai jing tho sanga nga don ki jing tho so ban mi sa jel mar nga pensap mo nang tu prison don ki ba ai don da petition jing tho ba plima ka jing so jong ki mo ki khen bet ngala ban yarap lut lan nga de uta unong tre kamon sobha te ki ong yarap lang sebab pen pet lang yang mangide ki ba duna ka jing yong ki jing nang justat ni duna ka yok ka kot te sa pen pet lang phone lang ya mo don ki ba don kun don ki badang samla don ki ba larang ba mo balong katar kom ngat ka jong ka kis hala ka jong jing thu jong ki ba ka jing ong ka jong ki ba sing sha ka mat ngina kam pat dei bedu kata ma pet ngila sentence gum ni thagin ki George lo ginong bisaru kap bisa rikat kum ka anyi kata mo kinom na ba ni la mo kinom ong kum do ya kata mo ya ban dia ta kata long ba ti ngani ka pok sukis ka jing i jonga komot ba bangin hab pet mat ba ki nong elam senong nadu ki nong elam senong ba de ki soda ki trish nong nang ta ki seng long kmi nang ta ki kenhun balang ki hab ban kiseng samla senong ki hab ban aware ba ya kanika ya ni pokso keson kamde ban long ban ya kaya kani ki haban long aware kanu ba ban ai kata ka awareness ni ban hablit ya thu hablit ban so thu ba ya kani nama tang subakla ngandala mi sabaru ngau tuat jumit na ki lawyers manga keli na ki ong badang ki hajar ngut kidang day under trial pokso tapi pai di police station ngai kendu i ni officer in charge kidang ki banta mo be kendu sini ki ong badang kapok sukis bet kasanu sunuru ka debi kan ni ka kes matadang day on trial ni kin babun ba ki kes kan di kamut babun ki par sutu ba teng haban pun sutu ini ka kes namang makan bersya ba kes kamlong tambal haban pun sutu ba namar kan ni andal amat aki mat ko siu lan dia kendu hi kilonging bele kendu ya kan ni ngai persangkali dalam isabar bagi ai address nga kalong ka ba sangsot ba ma phim la shu ban ya penbet sisin bala rai phin ong ban ya penbet ka sem stom pi di ngako ai ba ngako ai ban don geng ka contribution ban yat keleng la don ginong elam sinong gi ong ba sawan ban pensu thu lam khanang ba kin su thu kamha ki kun samla shan rang mo bat kan thei la ni kilong kmi kilong pa namar su thu ba kan tai te ba phil arung ang tu ko mon ban pensai lam kan tengah kuat kan ban don nang tu komot ngayok ka ji kai adis ko contribute nam ta ka kalong ban yang tu kalau ko jikir ku ngayok ban contribute su sa ka wi ka banta ban pun su thu le ni ban ai lam ka jing ya sam nam ta ka jing bahai ki bang salang to season pat ngi ai khuble philang baro ki ba yo ban pek ning ba jong ka de ka video ngi su thu ba kan de ka video kalong ka jrong hadu ko ta nama ka ji kren ka jong ri ko long jrong nama ki jing mata ki jong phiru ko long bamnya pan ngisngo thu na was tang hadu bakut tang ha ini jing ya lenti ba phiakhi tang khndiat por ka panong ngi bang ha pekran ni bun kanta te kam de ka je kren jongi bang shibuni ang ni re ka je kren jongi kalong bane te na ka banta kham tam phi ki nok sa pru phio la ka jong ka jing sngo thu ma ka je kren de jongi hang ne kalong ba leng ba ka jing pensai jong phio shibun ki jing hi kai but kai ka ba i la kran nadu bastang adu bakut ngatrai ba kat ki tu ki bio snow ya kan ke jekran kalong ka jingker khu ko khrau bang ka ba le se wat nga ru ba song hang ni ngayo sibun ki jing man toy ki ba bun ki ki ba ngam tip man rai ling ba ka jekran ba phi ngela ban tip sibun ki ai te ngunda ni ai ban ong re su ong tangane ba uble no a phi ka jing start ki jing sempang ba phanang long u to no yalam u bala kha kum u no yalam ombaro balak kha ban long gini alam rai legit tangi katu kat ne ban long gini alam ngat wat u mo unong bu nong thawru u hab anjit kam de ga mon baro ubru ko ban long ubru spa tang ba de ubru spa baro ubru ko ban long ubru start tang ba long ubru start uble ba thaw ga do no jong we pu we bara bo thaw do no jong we pu we so thu kat nong an ai jing start kat nong an ai spa kat nong an ai kum tar kamut bangilong kini alam ngin su e lane ngin su mo bersu ong nak kamat dap situ hara bangilong kini alam ngide bersu khya ya kane bo ubleu ay ka sap kum ni alam ngin sim ya kata ka senjam kum ni alam bat ka kam ni alam ka ba ba ni su thu ngilong tang ni alam senang su thu
Pi hap long no alam jong borok ko ke jala kam de wasuk mo kam tami ki drop lele kalau ko ba ta teng so thu kalau ko ba ringi kit bok kerbiang bo ble no ai pi ka met ka ba ko ki ba kha pat phanang yo shu ka jing start ka jing champang but kani ka jing start ka ba pi don ka jing champang ka ba pi don phanang ken tu phanang ai ru ka jing mo ka ji ka yang ni ki wei pat ki bom snu thu ki ba bat ki ba khama shu but ma krimen scam ba ka ka jing ki khun ka jong pi phin se ru so jo ka jing job uso ba thang nam ta ka jing job kam dei tang pi ya baro ka kun hon ka jong pi ya wei ba don ban talang ha ka ne ka jing ya kitlam ya ka ne ka lengkor ka ba khia bat mangi kit bok ruang ru ba si senges ngi ngan sa kan mau ya ka ka jing tres jong jong pi ba ka kun hon ka jong pi de session pan ngai khulai ngilang baro ki ba ya ka ne ka video ba de pi ru kum ju bo ble no ka khui pi ba phnang la ban yo ka mat ka ba khui ba khia nam ta ka bit ka biang jong ka jalahi baro ko khulai sibon second do ha ka wi pat ka video khulai sibon